Balai banadu 1996 platform ya council hadu arjariwe de ban election. Uto perden na le kamno balong cekale kamu thlong. Anoi pi. Ngakwa ban kren ba ke komen ru kan tip everything. Teng habang ilet ceki dukan bagi orang balai farmasi sumdan au sim syuti kumta. Dia ketu dukan hadin kan dongin wan biang. Rangun unhe umetrik pas yu farmasi sebeladap ya ke professional course. Ya jaka pengen ai kata gejeng sekri big service. Hindanya ai ka kawan ka big business. News pa san phau tali tang had is Khasil district. Kumnu unla ban cover up tang we drop inspector. Impossible. This episode of Rinsanya Thir is proudly sponsored by Murphy's Kitchen, your go-to spot for delicious pizza, juicy burgers, and refreshing drinks that hit the spot every time. From our sizzling chicken barbecue pizza and roasted pork peri-peri pizza to the all-time favorite chicken cheeseburger combo and signature mojitos. There's something for every craving. So grab yours today from Marpi's Kitchen at Maulai Putmori, or enjoy the comfort of home delivery made easy and fast just for you. Marpi's Kitchen, where good food brings people together. Kublai parlok sa shisin ipidang sumbai pi sya kani ke program ke jongi ke bangi ai ke teng ke Rinsanya Thir. Kabadi ke rinsan ke bangi kren ngi thir but ye mer jeng mat halor ki mat ba pher ki bakta e ke em lang sa lang ke jongi. But ha kani ke episode mentas ngi ye kren halor ke we ni ki mat ke baya dei bha pat ke koi ke kya jong pai ba. Kata ke rukam ai dawai lani de dawai haki pharmacy mola ni ki jaka di dawai. But ke eko pelong ingi banwan ra e kani kamat jeng krem tas ngi ke dei hadin blami ki jeng keno per ba ki don kat tu kat ni teli ki pharmacy om tang haka nong ba shalong ge jeng hindai ke leng saudong ke jela ke ba kini ki dukan ai dawai lani ki pharmacy kim don ya kita ki pharmacist ki bala register lani ki bala ban pentebet ha kani kalan ti kini ka jing thu hi ka long ban inum kta mat yong you know hindai namar bagadi kamat ka bakta ik im ka yap ya ka pang ka shitom ya ka kot ka kya jong pai ba hi babun ta ka dang is ngobet banwan ra e kani ka ma jing ya kran ban sngo thu company ya kita ki service rules ane ka ta ka jing don jong ki pharmacist ha ka jala ka jongi kumno ki board ki kendon ba ki e kita ki mat ki ba pher ki ba ngi ki pai ba ngim don ka jing tep te nga kermen bat nga kmilan ti ba lingba gani ka jing them ta si ginyo khindiat ginyo jing shai khindiat halor ka jing don jong ki pharmacies ha ka jala ka jongi ka jing trekam jong ki bor sarkar ka jing trekam jong kita ki drug inspectors but ka jing long kong san jong ki pharmacists ha ka jala ka jongi te but ki banya shimenta ha kani ka rinsan ka jing ta singi don yan lai ngut ki rangba kina ki na te kam ba pher bang kwa pin into ipi ningkong ye iba John Wajri ibade drug inspector jong ka East Khasil district nangta ni don ya iba Amos Jones Emily ibade registered pharmacist nangtang ni don ru ya iba David Stone swear iba long president jong ka president in charge jong ka Meglaya Pharmacy Council but ni pediang sungubha ya ki riu rang ba mo ki ba lalong lakloi ba ni chimbenta ha kani ka rensan ya ther ka jongi but ikmi lenti ba lingba kani ka jing yakran nila ban shat jing sha halo ki katu kat ni tliki mat ki ba hukum upai ba hingi dang don kata ka jing smo thu bakla mo ki babun ki liang te ipediang sungobha ya ki rangba but ikan men ba kani ka jing yakran ka jongi kan long ka ba sei so mo but ngshkwam pen ken mau ki pai ba hang ni ba kinya ki jutang ki ba ki panelist ki jongi kin same entas ni kin de kinya ki jongki pat u forefront media kershan ladi penrem ya kinya ki jongki ti mentang ye ya bechwa shaka mo shaka bentab ngin yo ki jing shai halo ki kap tu kan itli ki mat ka ba kum upai ba hingi kwa mo dengan pai bini kong shapi ba jon mo ngashko mentip na marah kapor bangale research kan ki pun ba ki mat ki ba namang istu ki medical to mo ki bun bangin smu thu ngaya i bun ba ki mat ki don ba ki don kita ki judge ki rokom I license te ye ki brio ki ban hab bande dawai hangni nga i ba ki don kita ki wholesale license RP license ba kita ki retail license kidi ki kini ba pila mencuba tai kindak kena mau pat baru nyo ka jing so thu Di hakani ka jing I license jangi ka bangi board kat kom ka Drugs and Cosmetic Act and Rules
te ngi don kita ki license ki ngi ai she ki brio te ki don kita ki license ki ki ong ki wholesale but ya kata ki wholesale ngi ai she kita ki proprietor ne she kitu kita ki brio ki baladon ya kata ka qualification pass matric above nang ta pada hapu jong ki dei bandan kita ki experienced person kita ki experienced person ki dei bandong ki bala experience at least 5 years te nang ta pada kini kini pet ya ka wholesale ya ka transaction jong ka wholesale te nang tang idan pada sakini ki retail ki bagi khat ki chemist and druggist kini ki chemist and druggist pat ki dei ki ba u proprietor ula banlong unu ro tamba u dei banlong u qualified person u bala pass matric above kata ka dei provision ka badan hapo ka drugs and cosmetic act nang ta pada but hapo jong ki dei bandan uta uba registered pharmacist. A registered pharmacist kamut udai uban supervise the sales ya ni ka jingde jing ki dawai uban supervise ya ka sale ya ka jingde jing ki dawai but kata ka don provision jong ka bala tho ya ka rules drugs rules rule 65 2 ka ba space ka ba batai ba u pharmacist u registered pharmacist udai bandan uban supervise ya kata ka sales ya ka jingde ya kita ki dawai nang tahu balai ka license ka bangi ai ka dei ka license ka bangi on ka restricted premises ka ba mentangi la bun singi ai shu mentala kham ka to kan nisnam ka daw kolong ba ka bun ki jaka ki la dan bun ki jak jokan di dawai ki pharmacist ki nang bun te ba kani ka dei ka shaki nang kendong ko mot shaki jaka ki ba let's say ki da ka health plus kani ka jing ai ka jing yo ya kini ki jing dan kam ki dawai ki da shin ki ba ki jinja ki bre ki ban yo te kini kita restricted premises kami ai kita ki kinu ki applicant dan kinu ki brio ki ba lapas matric above tabaki di bandan experience namar kini restricted premises kedai ke baki dia tangi ki dawai ki baki ong ki household remedies kemut kilong over the counter sales stocks dan baki ki household remedies kemut ki belong nak ki emergency medicine mo ki badan kam ki dawai ki badan kam kerki ke baki brio kin let's say kin hab let keleng ban wat ki jenjar ban yo let's say masuk po la ne tha khli te don teng kim don dukan hang don let's say te teng kin let ki PHC ki jingai palat te kin hab ban shim kin ai ki license knap ki la ban shim na ki la ban thiet na ki ban ni pe kum ka pollution ru teng la don ka population ka bala ar long hang ni apa jongi te bagi dang dona pollution tang san spar ngila ahi ko baiga yu to mentang ila kham restrict mar bon ki la bon i pharmacist ki bala ahi ban plih dala dia sakita ki jaka ki ba nong kondong Ika no tali kum kini ki don pila ai hadu mentam ne haka tok ni chubu mi haka district ke jongi shwa dang ka district ke jongi ngam da tip ba district ke jong ka no tali tambalong atrai district ke bagi don menta ki RP ki bangi ongmo tamangi shim he is khase hills ngi don shispa aprapnyo kita ki restricted premises nanta laispa under south li ki retail but chispa aprapulai tari ki wholesale kata kalong katkum ka up to March 31st March 2026 kita ki number of restricted premises hai ki number of license ki bagi don kamot chispa prapunyo ki restricted laispa under south ki retail but wholesale chispa aprapulai te kita ki numbers ki bagi don hadu menta te but kini ki don ki jong kita ki form ki bangi ai kat kum ka drugs rule ta bagi don kum mentak restricted premises ni don kata ka form ke ki ong 28 21 AS nang ta pada ya ki retail pat ni don kita ki bagi ong 2021 but ka don saka wedek 20F kata ki don lightly kita ki 20F ka mostly for scheduled X drugs tinang tang idon saka wedek wholesale pat ni don ka form ka bangi ai license ka for license form ka bangi dai kadai ka 20B, 21B, but 20G. Kita ki form of license ke bangi ai syaki to ki applicant ni ki ba apply ki license. Ti kamut kum ka jing sung thu jong amo kamut hakini ki wholesales RP but retail hakini barok ni don kam ya ki experienced persons tang ba ha ka wholesales but ha ka retail wholesales but RP kino ki badoni ki experience but ki bala pass metric kila ban long ki proprietors. And for registered pharmacists pada ngi don kam hakini borok lain ni ki don tang hapok ke retail. And nak mata registered pharmacist pat ada wholesale ula ban employee registered pharmacist ro. Tenre yakini ki Henry registered pharmacist mostly ki don bahagi chemist and druggist. Namar ki haban supervise the sale. Namar ki registered pharmacist ki pharmacist ki bala don experience ki bala pass ki ba diploma above. Tesa ka ru ki la ban
I advise ki brio what are the dose to become ke dose ka bakila bandi ka dawai bindi, what are the precautions kenta ken ke la dadon kono problems ki la ban consult ki te hakata kom ni don kam ya kini ki register pharmacist apok retail te ka wholesale pa kalong directly they sell from the wholesale to the retailer kita ki baki you. Alright. Tu ngin saya yai ban biang la tekamat deng aku wan pai Syaiba John Syaiba Mr John ma phiền long kum juk ma keteng Syaiba sim leng chong lama Teba ngas nu tho phi way na ki registered pharmacist sa gajala ga jungin dei te nga kwa ban sku tho khin diat ma na mar ba ha kini ki benai kini sngi ki benai bla le ngile I ki don kini ka jing dawa na ki kan hun jong ki pharmacist na mangi sku tho ba ya ka service rule ru kidang shudat ban ka cabinet kadang shudat ban production but ka don ru ka tu ka jing ong ba hadian san post nem ni yo kita ki service rules mo da ka jing bam biang kini ki kendon an dan ki ban pet ya ka bha ka miat jong ki pharmacist ha ka jala ka jong hadu ka nu ka la ta kham tam ha ka be de ba ka bha yo kam yo jam jong kini ki samla ki bai debit ha ka ni galan to nengkong sku banai ku blai phi ki moderator mo panya ja kini ka panel discussion ana ni ki perlok ki ba ya dan benta bani simentalang ha kini ka panel discussion te haga bidai berkata ke benta hoi na kalian jong pharmacist banyo ya kata ke kerteng jong pharmacist ngeden kam ya ke jeng pulih ke banengkong kata ke jeng pulih kumbala ong dei sa mene apa kata diploma sejrong ka diploma course ka di don arsnem degree la sausnem and then plus but internship experience te ke jing ya khi ne ke jing mi ki perlu pharmacist syahmat halor kini ki mat ki bangi ngiduna haka ka jing yok kam yo jam ngisnusi sikadai ba haga jala ka jongi san phosnem hadin san phosnem la bodong no bangi lala ban priang servisul ba kata servisul ru hadu menta ka baki pinmi kanom ajeng hun ya ki perlu pharmacist ya ki badang don ya kata service but ki badang kwa ya kam te ki health sector na du ki sub center ki PHC ki CHC ki labun haga jala antan ki district hospital ki labun te kawe ke jing duna kam kolong ba nai keno than ya kata ka service rule nomor ba nadu menchua phi thong ke kam phi thong ya ki pharmacist nomor pharmacist udai u ba handle ya dawai te haba u handle ya dawai haka health sector the main ingredients la banong no udai u pharmacist ubah khmat nomor hoi ngidan ki doctor training doctor ngidan ki doctor ki bla full train ngidan ki nurse ki bla full train te ni ki pharmacist pada kat hadu ke bapa mentah hadu bandami sekemadan kalong ba ngisa I sedien nomor ba kibun ki jaka hadu mentah kimdan ki pharmacist dah burom kidan ki besa khilang ya kata ngidan nak jo background kum ki pharmacist kimdan te katkum ka pharmacy act 1948 ba kino ki section 42 kalau keren cai ba ya dawai hi ban dispense dan ban prepare and manufacture haban le hi do pharmacist te kumno kini ki ron ken claim pharmacist highway day ba kita ki ajaka ajung sumar apa jala ka jungi nak ta kada ki sami samadan ban nangila keren kibun ki jing duna haka jing haka state ka jungi te kita ki jing duna state ka jungi penlong ya kata ya ki pharmacist bakin dunah kayo kami jam hoi ke servisul kadang sumi men hakane kat kum ke sanction force kita hadu ars pa lai foitli then rai ke jingdon jong ki health sector ngi su khen tang ya ki sub center PHC but ki CHC kidan ki CHC kidan lai foitli and then PHC kidan chispa khatsan but ki sub center kidan hadu saus pa nyo pulai kita ki jaka ai jing sumar ya ki pat ba namar ngi im hak demokrasi ke bangi dah kipat pak hi pengen cakri hok itu kipat pak lembah kini jing ajeng sumar dah kaba inum sing pisa bat kita jaka ajeng sumar te ka kam hi kan dei be kita ka service ka jungi kelong bangin serve ya kipat pak lembah jom kita te kat kum ka jing don menta bade totally kita barokhot kidan tangsis pak andru pulai ngut kat kum ka update ka bangi yo te lembah jom kene ken lada kajelah kujungi kan follow ya ke IPH standard kata ke Indian Public Health Standard ke bala approved dak Ministry of Health and Family Welfare dong ke Sarkar India
Bang ihap banyat kat kum kajing don kejungki. Namar kini ki bentang deh. Kini ki jaka ajeng sumar ki hap bandan bay pharmacist. Namar once ba kila dan udawai, kemudian ki pharmacist ki di bandan bay. There is no one head ya medicine except the pharmacist. Tenak tak kadau kain ba kita kejing bom pentrekam gejala ya kita kejing don bat ya kita ki ki bela adap don lupa ba hap ban pendon kam. Kim pendon kam nak tak kadau ngihap mi sakmat bandawai kita. Namar kini kedek safety. Hot ngi sungguh tu. Ngi dan doktor ki brio ki pat ba ki don ya kata ke god senek kata ke jinget. Ba doktor bela ban ay kejing sumar. Hot ngi pen kesan ya kata. Tang ba ha ke jingbun kam. Humanity error kadan baik. Te pharmacist upet ya kata ke prescription hadian bakila batai ginong pang diagnosis kila don lot hang tu na dong sedong nadu ka BP ka hemoglobin nang taka weight nang taka tu ka jengpang jong utu patient mo jong ubreu te lengba jong kitu lada ka jeng ai dawai gi jongi ngipet ya kitu kan khang bangenang ban khenya ka dos ban ai te menta pada meno balik ya kita haba haman laki health sector don pharmacist Tinggi sungkia halor kata kai nomor baka safety. Om de ya tang bangi ku akam. Hari bang gila leje ke jing pule ngi ku ban dediket. Ngi ku ban ai kata ka jing sakri ke jungi da ka ba ngila pencitam bor kata. Om de tang bangi ku ya kaspa. Hari ngi ku ya jing sakri nomor ngi em ka perthai ngi em ban safi ki breu. Te lada kalong ha kana kono banta. Te na kata ka daw long om de ya tang bangi ku ya ka kam. Tang bangin yo tulop hendrengi kwa ya kam bangin sakri hok e breu nomor ba pharmacy sadu menta haki hospital khamtam government hospital tang we ula se ban 24/7 umla am te habo umla idon kam em ban bu susu pharmacist nak ta kadau ka health and family welfare ka ministry of health and family welfare ka ai ka snai kita kindon lebak ka IPS standard ba haban penbiang ya kita kijing don kam jong ki Mas kom tri khndiat mau. Kat kum ka jing tha jong ka sarkar India kan. Bat kat kum ki an ki badon hatu kani ka jing don jo ki pharmacist ka te atang ye ki government hospitals ne ki private hospitals ru katasko tenat ba fi la pen kan mau hoi haki private hospital ngatrai isa bedi drug inspector itip khamba hab don kam yo pharmacist nama shua ba pindro ni ka private hospital ru ni happen page kat no ka jing don jong tu hospital kat it depends on bed yes kat kum kijing thia nomor ba kala IPS standard kala batha kat kum kijing don kijing thia pang plus emergency ba lada kidon nuksa mata la kidon sanpho beds lane kum ki 5 to 10 beds 10 ta kum ki PHC unta utamo kini private hospital kidon ki badan sis sa exposing thia kidon ki badan arpho laipo te ki habanya bet kat kum ka IPS standard habide bat pharmacist te kijing trai ru kan long bet 24/7 service long kan haban biang ka jing don jong ki pharmacist lada kambiang ngatrai na po ka inspector office ki haban remove no lane ki habat cancel no itu ka license ngashkon penting ki pai bang ni mo pharmacist em ki de ki brie ki bala yo ka jing pentebet mo ki balaj pulih ka ni kalan ka ban ikin ithu lan ki ithu ki no ki dawai ban ai ha ka no ka pot but kini ki pharmacist ki on ma ka de khtin nong wei ka ngi ong khtin khasi ong kum no ki pharmacist trai ki nong ai dawai mo ka de kinong clear dawai kinong ai dawai but kinong counseling yo brio kumno ba undi yo dawai dalong kalong kata in terms long kajing lengkot mo kita kintin lengkot re kayar ba ka mo kajing mo jeng ki pharmacist mo nam ta ki pa ba jeng ki ba kwa company ka jing smo thu company halor ka ni ka jing mo tiang kwa an phai she ba swer mo ba phi de president in charge jong ka wei na ki council ha ka jala ka bala rem ba mo ba ngeng ba ka ni ka council kala kham slam pen what ya ka doctors council ru ko bangi don de te kani ka council matakla thari kam la bun tili kisnem atu pinlong batai khandiat ka kamram jong kani ka council jong ka Meghalaya pharmacy council but kum ki eki sen jam ka ba kum ka council ka shim ban pin ko bor ya ki pharmacist ki jong ni ha jala lai sibun kong wat ngas tenat sibun ba kini ki perlu jonga na kliang profesion ki don lang ngakam singan ti khniat sabat batai kata ke pi ong pi mene swab pin pas jengkri sanga ngan su pendap ike yang ba pikeli hatungin ong hakten khasi pharmacist ada kanu keteng ti
pharmacist ti nong kumno pinda ai được kalau long you call eros by in name he remain this with pila ban khot kumno pila ban ong ku beraj la ni wei ti basically ni hab ban tip ya ka ne ka jingmut pharmacy la ni pharmacist kai ka roots ka ni ka wan ka Greek from the root of Greek language ka bengi tip ka dai pharma kita ki language pharma kon so many thing kini kita sedang berkoi ke partai lai project kita sel si content ong dengan ong dak kasih ngam Henry ihab bantip pharmacist uday drug expert dak tin kasih ngam tip tak kadau balai don kam ya kanika rule ban improve healthcare system without a pharmacist uday drug expert in every respect noduk ba sukanya ngan batai karul jong ini pharmacist menta ki doktor ki le ik diagnosis ban pang i ki jempang menta ki diagnose kan haduk menta ngim dan remedies na menta ka cancer sisien bikla diagnose new diseases kadai ke responsibility jong u pharmacist ban le research ban one utomolegal ban yo ik remedies. So he is doing her research to find out the new molecules to fight counter this new disease. He also involved a manufacturing process handled by pharmacists. Then they are going in so many angles. Then they mentak kin they ru ki scholar ki university ki wings ki buan ba. Takadau ki de kini ki beriu ru ki ban manage at all level. Ya kejeng ya nanti jong utau dawai nadu from research processing and manufacturing seal and distribution hadu bangi administer to the patient administer it lead with the dakti jong pharmacist bangin yo maximum healthcare benefit tingin dup sikran kam sibit ikita ki temen ta ngan warna kami question let's say ngalak ban klet dut pila raise so many point nongkong sipang kane ka pharmacy ngi keteng hang ne Meghalaya State Pharmacy Council te an pin i ka role and function jang kane te suwa ba pin man batai kane ngan bat ya thu malu malaki basic kane kumno ngi empower nado suwa independent kelak don ka jing ngau kerki hapo ke Government of India bahkan don ke regulation teknik profession tiki don ki ege ngan sistu lengkot then hadin beki kemtum tu kidan kitu ki bakhat ki select committee ki merat research committee ki ban kene mar don ka regulate dei tangi kene bat kumjuru umno bal akhai kata ka drug and cosmetic act and rule ka ba kini ki drug inspector de operate te kamut kini ki de ki central act kabai yakni profession kawai ka drug and cosmetic act kala hu 1940 ka rule 45 nangta at the same time it happen don comes kani ki area pat nangta ki legislate yakni ka bengikot ka pharmacy act 1948 so kani bro are ki day only the central government can make rule or can amend no state even can change ikuma both they say ta kamut ngi fully we implement the central act passed by the parliament ti mentangan wannya kene ka rule te hakani under the pharmacy act 1948 kadon ka serim kom hindiahi kadon kata ke distribution of power and function and responsibility between the state and the central te hak central kadon ka bangikot ka pharmacy council ini sebab they have state pada ngikot ka state pharmacy council baru khoi kalau mandatory ngihab ban set up tehang ni hadin bifurcation bat ka Assam mensua ngidon langto jing sisa kat komata kelak dei ban yedi banyak nak kembangi le bifurcation Meghalaya kumjuk ru kamut ki liability ki aset ngihab ban le kat badai hari kani ka Assam
Come tre ban ai de kapsuk. Then we fight we have ban fight the case, we win. Then we form kani ka council ka form nado o khat khnai spa riu phau hay khat khnai spa khnai phun riu. To. Thì mình ta ka form ta. Tiki ki function. Tiki function lu ti ka la long bet ka define ha kani ka drug and cosmetic act. Delir ngilai kani ka hay le ka ya kani ka pharmacy act. Ke central fin the page ke central power and function berok ki ai ka lek ha ka chapter 2. Chapter 2 kamut ka central pharmacy council kata ka PCI. Pharmacy Council of India. Ka lek ha ka chapter ai. Kat bamengi ha ka state pada under the chapter 3 jong kani ka pharmacy act 1948 we function. Te barok la spell out there iki ai ki kambingin le lan iki ai ki belum le. Te ka min function hang ne pada ngiri kelit ya kini pharmacist. Kalau mandatory compulsory uno pharmacist. Wala like train kini institution anywhere India or outside India when they come back to practice their profession in the state is mandatory pi hab ban register. Haduk mentah menia kat nungut ki registered pharmacist ni don hang jelang. Ki bela register bak council. Haduk mentah update haduk mentah ngan ong kong kalau ngene mah. Haduk mentah kamut ngi don kebelum ngakren tangi ki update. Ki don gitu ki belajar ngai ru mla mele. Mentangi dan perkhat kum mele. Hari bo update haduk mentah ki don kumbakhat live spa. Jeng sia ngan napej na register ni kala poi khan news spa tam. Hari kita ki la long ki course bangi la da ai ngila ki katu kan snem rice dem ngila da ai ha ka public airu we call that they have to renew and update immediately ngila pha de bro khoi ki newspaper se long time mau for but jong karu ka itu ha bro khoi ngila le do kata nang tangi la pha ru sukain ka ne keliang ban yarap ne keliang komen ngila pha kum kata Henry don't respond kata kamut kalong haduk kum basau spa tam ai kini kibriu ngimte where they are. Ki bam renew kayaknya ki license. Ha Henry ke balong update haduk mentangan ya tu ifi kidon kum bakhat lai spa ai but menta kini kin long ki valid ai but menta lada kani ka election ngathari kan sajiaru dei tangkum gini belong update berkhaj ki ban participate in election process. So kalau mandatory ya ki pharmacist bakin register pada council. Ndai ngashkwa ban keli hang ni mo namar ba kilami ki jing kentho ba nadu ba la seng ya ka council house pi omnes nem ka kendai spa kendai pun riu ndai. Nadu ka kendai spa kendai pun riu hadu menta mut kampat don election. Naka ikadaw sa. Ane tu efikat balak sepangta bat kamtam beke pajbak ru kini tip ma ti jing sia ka validity jong kane ka council ru katho ang to sansnem sansnem ti jing sia ngila dei ban yo ya ka election du 2001 hari menta ka badal hab de lengo hi barok khoj balai du menta padan election ti haki tu ki por kita ki ar hajar iwei blade ben election mangaru ngade tre sagaro Menjadi tre ke miai so? Mesbaru ngadon drug control. Drug ada control. tanya ngalong inspektor hi nomor ka initial appointment jengi hakane ka ai kalong drug inspector. Di life chat. Di ngayo promotion huar hajar iwe hi kong. Ngapo sini sai. Tang kada ngila pej yakane ka ai nang tangi ni participate ni sena ka draft. Ban conduct election namar kat kum kani pharmacy act ka ong baka ka council ka haban sna ban move comment to approve how to conduct or any activity lering ngimla bane namar ka act is bear act tip mentau kum no it is the mean to the end ngi haban sna girul ngi khot what ebar kita ki SOP ni ki how to do it they unless and until ngi don kini girul we cannot conduct election then we move but kata ka jing jongi pass through it has gone to the assembly Hak Assembly, Meghalaya Legislative Assembly, how are hajar riu pass. Hari hadin kataru nak kalian ka council once and again. Piong no ar hajar riu ka assembly kala pass ya katuka juga jong pilih tu ki rules ki jong pi ban conduct elections. Ti piong hadin katu pada ka bam belong bakamla ban belong pada ka election. Di tamo ngan pin ka rule jongi nang council. Ka rule council ni inform all recommend to do.
because it is not done for hand. It is in the quote of the comment. Dia kahap ban make all necessary arrangement na bantaban conduct ikata. Habakarul dan in place. Ia kata dengan numtip kong. Ko komen kasim jeng kumno dengan namla bantip why is delete. Dan rei ngan ong na kliang council bah nakapor so many ki correspondent ki whatever ki kwa ngi penbiang kumne. Namar ngi hani council ngan ong phi ngi long ngi biang hadu kata you phi call kumne ru menda ko na I will send you within minute everything. De kumne pat tongi sugel in le kumno nang ta lai phu jaj ila ya ngi association ki la ya tho ni ne council la ya tho la ya le bro khoi tam bum la tin le no le kumno. Dan means kasyong ka sorkar kay mentabakan penlong yung election. Okay. Tang kasarat de rei na kaliang jongi han roi ngi don ngi haban pha ke government to do it. Teng ki sem problem le no. De nang ta ngi biang jing sak la de ban long kani election hu ar hajar ar phulai. Ngi la mup ba bar ro khai ngi lai ka wat e ban nang kom. De kata kapor ki thung ar o ya i mirs menggal i de doktor menggal MCS bat sekretari nak kumno imat momin na itu katu doktor te kala bapli kala le sitom hado kata ban le la thung ya ka returning officer ban conduct this election mini tan ka mut ngila ya kendu ngila la penbiang whatever ngila pha lut bro kha ki ke kesujia kan san ngilong on leki si major emergency operation admit there. Mano ba yun? Itai doktor. Itai RO. Oo. Hari kala de happen na arpulai. Ngan pini ni ki ni mobile all the data is there. Ti kajian ta la le kam ta la emergency. Tu kumno. Kani komen pedeka replace saja kajong idu umumin hi. Uti mumin we itu. Utu peden na le kumno balong cikale kum uthlong. Ano fi? Ngakwa ban kren ba ke komen ru kan tip everything hab ya tip bro khoj namar kani stakeholder kadon kata ti kum dang dar tingi la supar ngin le no ngina la kwa kata ke imla di lok kilipat menta uwan uni thung aru pada uni Richard Yantan udai joint secretary jong hel uni udai imat unagan we take big responsibility initiative lar kani nang ta hadin ini ru ula call meeting mini time kala don ke joint meeting bat kini ki perlok jonga na ka association di fair bat nih kila pa kan association Alai South Lim. ta la trestom de under la le kamno hakamat jong kini ru kata meeting fully ka long official de hadin study kani ka rule kata ke baong ke bala apa arajar nrio kamut ka kita hingi senai mengi tengi litip seno ngi senam tip komen ru kala apas Usem so many lokana very dangerous to conduct this election, very perkat election. So many things. Takarau udah refuse ong. Henry ngilai pressure ban conduct mat yadep situ kumno. Henry ong undup sayap lada conduct election bat kani ke existing rule. Full of lokana. Existing rule jong 2006 ka pas ka assembly ke. Full of lokana ba mensahau pin conduct ikatak election. Takada uni refuse do kata kena immediately him initiative immediately call call all those sample from different countries everything then we make consolidated thing with this mentah kan ka rule ka update ang election rule everything to jet about function ni kata ka council do everything to manage council it to jet nila senai kata is thick book kata proposal jungi ka draft stage mentah kadon at least kumba santhau pages bahkan kita kirul tharai donasi pak santhau ru kelak kubar itu jet di kajia kemta dimentakan ni kelak progress tak health department leng baju jingyar pengu kelak move comment dimenta kadon betting by the honorable law department. Okay. Tong ngasih krik kuat ban kini tin hak tahalor kata ke banta nomor kata ke dehi kemin. Nomor ba ngila la de ban sungu thu lembaga jeng batai jong kumi presiden jong meklia kumi presiden in charge jong meklia farmasi council te balai banadu 1996 bela form ya council hadu arjari we de ban le election
Te hadu menta lalong jan arpo Hoi, arpo snem. Arpo Samsunan. Arpo Sam. Te M96 hadu Long laipo kelak lalong met laipo snem kan. Kadai diu arajar iwe dah. Hoi, Kadai diu ariwe kan kamar Arpo Samsunan. Te di benbuk ke jengkeli kan. Balai kalong kumta. Pi kene ke jeng keno government subha. Mdi banga atak fimo personally ndai ngakran be ka ground and reality jongka pharmacist background. Banggen keno government alas keno government keno yo minister. Te minister nakawai sarkar sakawai pat ngimong ba minister lane MLA utip lut nadang sedang. Dia kita kisakri ki badon hapo jong department ken ki department system. Menta kita kisakri ki badon department ru kim tri system. Te mento to MLA lani minister untip hi lada maki kim lada mo undi uta nomor undi ure Ki officer sa kedepan ke health kan bidar lagi department. ke officer ke badan hapo ke department. Telada kita ke officer badan department kim tri system kim update tengla yosngo menta bagong ke jaro hadu kita ke sauspa ki claim renew ke decision di ban keli bale. Nak ke kadaw ke ja kum ka council ke di bandan ke responsibility. Nak kadaw bale ke ja. But nak kadaw balik ke government ru kam sim ya kena initiative ban le election. Singu usi ban ong ba kadai bet mdi ba ngi singu sarong ru kum ke pharmacist ke bangimi sakmat bandawana sarkar directly kadai nak kadaw ke jongi. Ladam dai nak kadaw ke jongi kum ke association kum ke perlok pharmacist ke badan ke association bangi dawana government bat penkindet thia alo kene bentang trai hadu mentang kadang skap ja. Henry di lembah kejungi, ni penki nak kapor, hadu dah kabubrom i Richard Jantan bat tunggu RO lembah jung government of Malaysia ban conduct in election. Mai first and foremost thing dia mengihi be ong ba katu ka mode of election kam fit and fine. Kat kum kapor. This is modern world. Ni kuat ban im digital. Kami kali kalau kuat bandan ni kata ke digital country, kebak hamsuk kata kerkom update ha kita kali yang baru. Te ngidi ban ti ban keli la de ngile ayu sei kita kija nak kada beli government kam terekam ni habang ngila don ha kata kum kisakri jong ka sarkar ke bala ke appointees la nang ke bala appoint ngi bangin sakri dak ba met ban minsim mar bang ngikwa kam sarkar te bun kibreu ngalengok ba ngikwa ap mangan pengkot ngikwa kam sarkar ban sakri kam bhala ni ngikwa kam sarkar ban suk makidan arbanda gibun kibreu ki ong hanai i dak yo kam sarkar te suk te tetep ba ka kam sarkar kede kam ka bay atam ka kam private fishery only one man te pila penbiang yu bos nai penbiang shu ki pat barum lele te ubos la penbiang lang yu bos pat ya ki pat ba private sector be kam haban penbiang baru atri balance ka kam sarkar pade kede ka na pring ki bay atam ngidan more or less population ne dekilak regi pulak tingi hap sakri te kita ki pulak hato kam de kata kam ko be tenre ni sim ya kata pade oh layo kam sarkar ko sup tambah de tutip ba kam sarkar kare kam ko be bahaban tristam re kidan ka option pade ngi em ha demokrasi bangi nyat be kita ki ka government mano ba penlong government hato mdi te ki sakri kini ki mali ki minister ki haban tre ki hab ki update lang ba ka jing tre ki officer mdi maki ki hoi ki de ki nong snaa Teman-teman lale iki deki birokrats. Te uni RO ru i ulap ba lengba kejingya. Discuss kejingi ba kani ka mode of election kam dabyang hadu kata ban penenkam nomor ba kan sayap. Te nak kata kadau ngila form ngila sna ngila dan lang committee ban sna kata ka rule and regulation how to conduct election. Te kalayat mentah kai. Te habidi ba kita phai yang badi beli ka pending hadu kata ngakwa ban bu jingkli hatu nakaling PCI hitip na mi kata ap sama. Ayah kata ka benta ba claim election nomor ba ka PCI hi ka Pharmacy Council of India kala keren syai ba in follow ba ya ka Pharmacy Act 1948 ba each and every 5 years they bandan ka election. Te henry ha ka jela ka jungi claim dan kata ka election. Te plus nang ta ka council ka diban keli ken nakadaw balay kata ka sarkar ko maban beng mene ka diban keli nakadaw balay kita ki pharmacist ki ja pet kum ki nursing council ka kinos kidan ka klan ka council ki update kidan kita ki training nakapor ba katu ka jing ai training ka chungki kalong ba can remind and then ban update sei kidan ba kitre you tena kaling jungi kum ka jungki pharmacist ru ngi di bandan ken kum kata bana kalaw balay ki ja at least di bandan ken ai ki kinja training with ladak daki kentalan daki singi daki por kanang ba nomor bumta subu lapas
Cu kita ki bala pas bun ki bom yok kamru. Nomor ba gomen ke kensting gumne. Te ke ladang yi update ni tre you kapen kendit tiak ta ya bro ya council ya ki pharmacist ba hot ladang yim tre ladang ke gomen kam sangap hi ladang kini ki ngi yok kam ngi susah kali nak sabi nak andre ban renew your registration ru bon teng haba layok de ki kam ki bre ki bun ki layok de ki kam ru ki yok ina kam te ban renew itu kila ban jak no mar kam don ka jing pen ken mal andre ladang im hata ka modern world pade at least digitally kan pen ken mau kan oh lapoi message ba ban renew your registration ni hab lo kumta and then habu kita training ke pair kanang ba kan long sharp minded ya ki pharmacist ban kena kham tip kham ba kata banta Jap ngina ya keren Jepang ki an ki rules jonggar kom trikam mo hakani kelan ngash kom kli ba John ba hatu nomang istu menta ka jing long ka jing man jab ki pharmacist ha ka jala ka jing kadang ha be ka poka tra ka kya jong jala me glayan dei habang ya keren Jepang ka jala ka jong iken hatu mi so ya ha ba ki shawe ki jala ki le kum no hatu ki dan la ka jong ka tna trikam ne ki longum no pitharai ha ka jala jong i ngi dan kam no ya ka maybe la ka jong ka directorate ka ban khmi ya ka because ngi smut ko ba ka ni ka tna ka benta ka long ka ba kong san bha mo namar ba ka dei Jepang ko ong mene ka di ka shwang ka yap ka im ka jong upai ba ka kwai ka khya TVP na ka liang ka pi sngo no ba do te kita ri jing kali bran kambi amar bangi page menta bangi kum ka drugs control mo ni ha pa po ka jing page jong ka directorate te which is under health and family welfare te ngi page ka food pat kidan la ka jong menta kidan ka commissioner food safety te ka jongi ro ka jing sisa long menta ke bar khot long kumba ka wiki state bangi page ngidan ka food and drugs administration but kani ka jing penhap jongi ba ka jing banyak trai lang ba ka food and drug administration iklam bons nam tang iklam pat ya persang hira ban pensngo ya kata sa sarkaro ndre dangi pet kat bom kiat ki por ka ba kiat ki sngi sngo ba kata ka long ko kam ba kamut ba ka drugs administration hi kan bat kan long no bat food and drug administration where so that khlang ba ki kam jongka namar ka kam jongka drugs control ko long ko ba khia ba menta tingi kwa ba kam kan khamya stat ni kwa ba kan don kata food and drug administration kan long kam step show kan kam kloi ngamang isu thu banak hakatnat ka ka khya hi ki labun palat ki benta long ka jinjar hi te makal along yar palat ken ka kum ka namar hinde pe ka ka khia menta mo ngan ong ipi menta apo DH directorate ngi don bon ba kitna ki don ki jongka leprosi dan ki te under directorate bro khoi kito te nang ta pade ngi don NHM ka don to kitu ki la don la ka jongki yu te ndre bangi pe pat menta kum ka lab no state drug testing lab ka state drug testing lab menta ka ha apo ka DME ki DME ki dei ki Directorate of Medical Education mentak ladan ke Shillong Medical College dia mentak itu ki pej ka Shillong Medical College ki pej ka ya ka blood center nanta ki pej ki ki pasture mo ya ka pasture ki pej te ka akhya kam ki khendian dia teng long ka khya kam kumni ka jenjar bakin trekam ka yang ka lapru bakan start ka kam kani ka drug testing lab kan kadon hapo hang te hapo pasture hoy kato ka hapo DME tingi menta ngi function with under the Director of Health Services Director of MI kabang miki ki function under DME te khandai habang ki pe ki state pat menta kalong ba ki we ki state ki dan ya kata ka jong kata ka lab ka hapo ka drugs kamur ka food and drugs mission ho ya kata ki cadres ki bakin kita ki promotion cadres kini kita kin long la ka jong mo food nya la ka jong ka drugs nya jong ndai kita ki state ki belong ki commissioner of food ki belong food and drugs ki dong la combine ndai kum halong mengi menta pete long la ki la ka la ban long te ka bhahi yangi balangi dan lang no la ka jong ka la ka jong administration ka bakan long more kan long easy efficient kan long fast kan long involve anything long financial things kan long involve kan long bet kan involve betang kan long ka work pressure kan long khndiat kan kham dunai ka namar bun ki correspondence kini ki kam ki jam ki bangiyat long ba ka director ka kham simpor namar hangteru kamde ba ong basuk bakin tre kam ya bar khoit ma ki don kam le ki doctor ki PHC CHC medical institution ki bun hospital kini kita ki bun ki jodon kam ki ba man kasni ki don kam te kin pe ya ki to ne kin pe ya drugs ne kin pe ke te ngat ka daw la da ka don kan ngi mut ngi la ban directly communicate this with to the scatter level so kan long easy kan ngi kan long suk kan ngi ru ba but kam ru kan ya kan flow ba ayu kan te kata ka de kini ki drug inspectors ki ha hapo ka drug control authority inde yes and this kani ka ha hapo ka
hapok ke directorate. Ndai ting shwa ban kali ini jing kali kendiat mo ngan phai biang menta sha ka benta be de ko ka kya ka rukom ai dawai ka ngi ibon ki ladan ka tu kan kli case ha ka jala ga jing wat chabar ga jala jing ru ngi ba bon ba ki brio ki yo kan jing pang hadin ba ki shim ki dawai mo ki ni ki ba ong ba ki ba kim ai ba ki dawai ki ba dai hok ban ai nei ti ngashwa ban kali hang ne ba kum ubrio jong ka an dei kat no sin pi julet long gini jing kendra ni ki pharmacies ki badon haga nama pipet ya East District East Khasi Hills ti haga ni ka district ka jong kat no sin people long kita jing kendra ha to ka don ne em kata ka ong regular monitoring ka jing lek pet perman ka jing mi benya ka jing kom trekam ju kini man la ka por ke Menta ko bang pengi lamar ke ke bang ngi board he pok state ru ka de ka Central Act kumba ong ba super mena ba ka de ka Drugs and Cosmetic Act and rules Drugs and Cosmetic Act 1940 and rules 1945 te hapo ka section 22 kidan kata ka powers of inspector no ka powers of inspector ka bakila ban inspect the premises ka power of inspector ban shim dawai ban patas nang ta pada ban seize kita kidan ka powers ka baki nang ta pada Idan ru ka duties and functions haka rules 51 pagadon ka duties and functions jong drug inspector. Te bar hakata ka duties and function ka long ba kini ki drug inspector ki la ban investigate any complaint. Nanta ki lej ban inspect the premises kat kum ka provision ka long once in a year. Te kalong kumta ka haba ki don ka no complain ni hab ban lej inspect ya kata ka jaka. Ni hab ban lej ban inspect. Long ka jing rates te kamdon kata ka ban ong ban rate ban rate ka don be ka regular inspection. Taka regular inspection kalong marba the manpower ka bangidan mentar kalong very less te menta kalong teng ketu kedukan ngendele inspect hadin sistem ngin yo biang te kuma ka East Hills bala bon bagi ka West Garo Hills ka bon ba te ladang ile inspect tang we inspector kamut ka simpor ba Kumud ba ka East Khasi Hills ngusuk kini kitini pi kuma ka East Khasi Hills but ka West Garo Hills kini district ilong gibe ya gibe hende ka lungo ki drug inspectors pidon tang ha kani ka district ajing sha po East Khasi Hills ngidan arngut tamba arngut long manga menchuang long kumanga menchuang don po ngide ki deputed ngide hangi haban deputy ngi po mekale aids te da ka jingduna manpower ngawan phai biang sa parent department kum ka West Garo Hills ka de bahe te ka West Garo Hills ru mentang idan tang we drug inspector te cover ke area ka babon ba ke area te ki license ru ki babon ba te na ka daw long ka kata ka de ka bajing ngi te menta ki haban de ki complaints ki hab ben investigate the complaints la don complaints ki no ki paj ba la ne ki ki brio ki individuals ru ki complain ko ngi ban investigate ta te nang ta pada ngilat kita ki regular inspection mo kita ki regulation ngi pan monitor ki ya all the compliance ka bagi don kam kat kum ka rule 65 don kam maybe maintaining register ada kan ta jing don pharmacist support dukan kita ken te kinata pada ka jing wa jing ki license kin page bakin nata ka jing storage jing ki store kum noi ki dawai ki bun ki compliance ki provisions ki ba don hapo ka drugs rules ki ba kin hab ban kin page bakin comply di kita Okay. Ngashukwa ban please kowe shwa bang let chapi mo ngashukwa jing pinchai khandiat hang ha kan yakam ni han na experience ka jong pi mentala bun likisnam hatu kala judon ne em kata ka incident ni ka scene ka ba phila seize ya ki license ani la suspend la ni na terminate ki license long jing suspend like cancel license hadu mentate cancellation kham duna khandiat ka suspension ro kham duna hi kidan ki bangi suspend ru tang balong kam dei bon sngi kila se kidan ki ba ki violation ki balong let's say critical ngi haban chim action katate ndai kidan pe ki minor defects ki ba kidan patte kita ki bangila ban advice ki ngila ban ngi ki bakin complaint ndai kidan pat ki ba se ki ba ki violation ki balong ki ba ne ki jipun khen ki jaan ki jong ki ba long critical te ki ba long jur ki to tingi haban se ngi haban mndai ban si se ka license ngi haban a show ko se ki ngi haban ngi haban pan ki balai ka long kumta balai kumta thing sa ay ka suspension let me just for him to long tang bo un realize ba he has done something te kita ki de ki ndai hadu mentate namar bangi ong ipi ba teng habang ilet ciki dukan bangi ong balai pharmacy sumdan au shim shuti kumta te ka tu dukan hadin kan dongin wan biang tongil ai balai ja tongil ai ki pan explanation tengilai to sin wan kumta kalong kamlong regular u kan te kalong ka ba ngi ba hakaman power pat ban
monitori kita. Kata kali one very important point kapa ngamut ben clear kan te syo ndai syo bangan lek biang syatangan ko aben pai sya iba siba sin le mo ba ngi su thu mene ko mga kren sya phangka kini side effects lani ki jing pang ki bala ban mi na ka jing ai baklai udawai dau tu bri bu syong ha ka pharmacy mo ngashko ba kini dikli pi mo ha tu pila shem ne em kum kini ki jing ja ha ka experience ka jong pila ni ka ba pi yo sngo lang ni nang tai ne but ki ai ki jing ma ki bala ban mi lada ai da wai da ubri ubam long qualified uba klem pat yo jing pentebet ki ai ki jing ma ki ba up ya upai ba Tamo, habis berkata bentang asngu ba kami ni kalong bet nak kadau jong ka jing bomdan ya kata jing nang jing tip ngatrai ka de ka babakla te ka baar kalong bet ba hoj ngilabun kita ki dukan te ngilabun kita ki jaka ai dawai mo kumbala batai nak po ka info inspector wing ba kidan kita ka RP license kidan ki retail and wholesale and then hapo ki government hospital kidan ki pharmacy la ka jong ki jaka ban ai dawai ya ki breu hi kalong kum ni nomor udoktor ubun kam te ko mala ong mene ba teng lada kata bencunget han ngit be 100% doktor ubun kam te ban batai ba tik patik la henry ke jingdon jong pharmacist kalayara bi ba un batai ba tik patik yu dawai te namar ba la ai khnang ingi ya kata ka benta bengin yo ya kata ka jingikai ka babet ka babyang ban batai gibreu kumbala mention mene we are the drug ngi di medicine expert ngela di bensung tu ya kata ba klem ka profession hi klem ubreu bode pharmacist hi natrai ki jing hi ki babon ki dang suja ki babon ki balaja ba bun ding teng ladam ai do pharmacist namar menta bun haki ka jing ka ban kong kolong ba bun ki dawai ki ba habandi bat ki habanta telana ki dan ki dawai ki habang insu apply insu ta na jong ba ki dan ki dawai ki ba sudi te hang tu kandan bet ka jing bakla lada mdi u profession nomor what ba ki de ki kita ki pharmacist ba ki what ba de pharmacist su bun teng kadang dang ka jing bakla te kano tamle lada umdan na ki da mdi pharmacist ka jing bakla ka babon te na kata kadau ba ngi singu de ban ong ba habide ba ki dukan di dawai nomor ibun hakine ki singi bantam de penginlan ginri ki danru ki RP license ki bana kaleng jong ki wholesale ki ai dawai be ki nama ki dan la jong ki sedel nama usadel H and sedel H1 and sedel G X ki tu ki RP license ki mla banti ki di be tang ki tu ki OTC drug ki bala bandon kam ki emergency drugs te directly te itu emergency drug compare nomor ba bila batai upai ba jungi ki mod iu ki emergency drugs because emergency gelong be gumne ke kumbala batai de sa mane ba tang kita ki ba biongkli ba jerho nata isu busuk po untuk mulumala te henry nomor ba dalak su eru ngaban le haki doktor and then naki kin satho ek test ba hable check up and then kidan takadau sadan naki lab te ban ong ba kane ka jing jersey hi ba sa yo mon kita ki bomdei na ka profession ka jungi hakene background ka dei bala ailat lan da kita ki proprietor kan nomor ba ka jing ailat jong ka drug and cosmetic act and rule bandan do proprietor and then hapo jong proprietor khat pi unhe do unqualified profession you full fledged qualified person namun unhe matric pass you pharmacist bala adap ya ke professional course mudur ya kata ngamut ben clear kata ka jodi kli men mudur ba kata kan dalam sekejeng bah kata kami dalam sekejeng bah bar kibreu lada kidi dawai nomor bat bun neng teng lada ke jingdon jong kini ki proprietor ka bagi aila di da ka boburam kile hakamon ke jongki bun teng ki hire your pharmacist bun bakim hire your pharmacist te kakalalong ke big business kan haki ya jaka pengen ai kata ke jeng sekri big service hindeng ai ka kawan ka big business te bani keren kata kalong jeliu ha henry tangkwe kalong bet ba olada kata ka an ka ailat makana bandan proprietor henry at least pharmacist uday ban long ubakam hajrong ban pentelun ia kata ka service to the patient
kalong kumni mo kumi ba meneri ong experience also matters mo kajing don ye kajing lang jing tip hakani kalandu kalong ka baran kam ban ngasoy hab ka iba pi ong pi ba hakanu no benta na mang tip bagade ka tna kasna trikam ka kong san ba ma kay day ba ko ka kya kidon kami kajing tray lang hapdeng jong kini ki proprietors ki don proprietors ki don ki experience to lain mo but ki registered pharmacist king bila de ban tebet hakani kam kan Menu balapan experience you beri one qualified teh. Kerana bi direct really ya kata. Market kum ke modern world. Hot menswa bakadang bit ke perselam nong ning im kata kejuk mau. Nak ke buram ya bro hot. Yang im kata kejuk ke bangim pat dadan kata jing nang jing tip. Te keempat biang ke research. Te ngila pun ong ba tang ba I experience ba don experience right without full without certified kanya ki hindring tang dak ketinte ong ba don experience. Hindring as a level hi utu batrai hapo kidukan umla ban yo ka full fledged certificate ba ude experience person. Te lada menu ban certify ya kata menu ban certify kata menu ban certify dia kata dak ketinte verbally ngila ban ong ni experience kata hindring at least kat kum kapor we live in the modern world. Certificate is the most important things. Okay. Ngakwa ban pai sha iba swear mon ma ba subi ka council hi ka doni ka jing etrikam ka ba ya jan bat ka sarkar bat kamjur ba ka drug authorities mo ka drug control authority. Ti namar ba iba swear iba John ila da ban batai men ne yong ba ka don kata ka manpower shortage mo kabag duna bat ki inspectors hak ni ka lan trikam de nakaliang jo council hatu ka don em ka nuku ka binta ka ba kaya tray lang bat ka authority ba ka drug control authority ban khmi benya ya ka jingdon jong kini ki pharmacy ka rukom trikam ka jong ki hatu ki don ne em ya kita ki registered pharmacist hatu ki complaints ki ju one name ka council lada ki one ki egi sinjam ka ba phishim Boleh sebut dengan so ke orang yang berfi kesetit orang puar hak drug control. De kum mengatip menda kum mengayok sukain tang hais kasil ila don kisil premises kumba news pak sanpau. De mene drug inspector ila batai kat kum rule 51 it is mandated at least once in a year inspection should be conducted. Spot inspection. Demen tak perhat. News pa san phau teli tang had is hasil district. Kumnu unla ban cover up tang we drug inspector. Impossible. Ta hiu shorted hakane kaliang bro. Jing sia is kasi at least sau san ngut ke drug inspector la di bentuk. Kajia kam taruh ki district. Di kemengatip mat mentan lor beki kini henry menta imat sau san teli ki vakansi udok inspector hap kau bar alai teli district te kata let him dan sufficient manpower helpless nang fi kata kau te hakabai dapat bat kata ka nak liang konsil ngan ong fi kam la ban le kita bak jumlah compliance kamu control hi hap push comment have inform but on kam niam tai but kiwi asian gila ban le mengihap ban halang to agitate have to do namar according to the provision of the drug and cosmetic la ne ka rup along mandatory te kemud ngihap ban I pressure su ya ka te nek liang council te nginum la yang jungi kalong ngi certify ngi register ni bro these are the qualified people then the kini employ te kata ka ban thung na bom thung kam don matai kan council te kamut kaliang jongi ngihap ban screening lut yiki jinun non jinun so many problem now ngan ong fi buon ki brio kini ki bapas kini ki pharmacist from different colleges hadu menta kong pila ban tip kini ki pharmacy institution in India nei is around 5,000 you know kindon so many ki domi lani ki ro take attack tremendous responsible jongi ke council because ki pass from somewhere well sukain ki one spot mekhalia nang tangi haban verify whether they do pass from the approved institution and approved examination artly dei tam pi pass naga approved institution handai ke examination ru kadon pada ba
conduct somewhere. Kata kau tertiru should be approved. Dengan haban le kata is not joke. Manafi. San hajar di pharmacy colleges different kan, but diploma, but degree, but higher study, but life charge mentah kami sekali kepaham di kepada kawai ka very important dan bok bahan dia kelak implement ni for the first time in 2008. Gini kita specialize interface Henry kum kita yang screen sibet di ngasu ong ifi ba kata Henry ba ka council bakan kamdon power ban ong komen ban thung na dun thung kam jangi kalong tam bengin screen ni brio belum jinun qualify tang welfare jongki long council kapit tang welfare jongki pharmacist nang tak daw song ba habang ipit ya welfare jong pharmacist kemudian dia ban watte ti brio ki dan sei ki pharmacist ki baca ki dan sei ke mangala omene habang ipit ya welfare jong pharmacist at least ladangi update ba ya ki pharmacist ki dan sei ki tre you ki le kam you kani ka penyo mensim ya ki bat ka pen scam ya kata ka jing dawa ka jong ki perlu pharmacist bakin yo ya la ka jong ko hok ru kat kum ka jing kat kum ka profession beng lapas ta ka tenre lada ka council pada kam update ya kita ki benta berokot yang terai hang tahi ken kasa hiar nalol bangala hila hiar pa nalol bangala duna lepa pharmacist ke jelab nang duna ke long at least mo aman penkut mo at least dah ka sistem ke bamenta ken le dah ke sistem ke bamenta ke balak ban update by automatically through message or email ba kapor jeng pi kata and then pihak dan kini kita training kum ta terter and then ba kapor ban renew registration pi kalong kamta te at least utu ukendit benre kan ya ukendit benre amel jong wala laslam umyo kamru ande ukendit benre bu arenga ngade pharmacist yang hapan trace tam ban lada don ka pus ka balak jak no por ngahaban apply bangan yo kam de hadin nang ta lada kam don ka kam nomor ba i lembah ki RTI ni la yo banadu ar snem arajar klaim appoint ni ki pharmacist klaim patung ni pharmacist de kita ki batung snem arajaru ki de ki temporary pharmacist kum ha paryong nang ta ha untung la kum ha paryong mariau enta kedan sekawe ka motor pada na kunta dan lain satu lagi pharmacist ki ba kita ki PhD kan ki ong kalong kadon kam ya council bakan trikam shitrhem kalong kapa khlan kan nishkwa ban phai byang she iba swear mo nama ni ong ya ka welfare jongki e ka welfare ni ka bha ka miat jongki pharmacist ka jala ka jongi hatu ka council ka don ru ne em ya ka bor ba lada ka shem ba ki don ki pharmacist ki ba maybe menta ki la register bar ka yunde hinde ki la yo kam let's say ong la kam sarkar ha ka we ba ka benta pi don hok ne em ba pin shim no e ka to ka license ka jongki la ni ban kenjok tin cha ka sarkar ban ong ba ngin ha ban cancel no e ka license ani ka registration jongki ba ka council na markim don benta sho ka ni ka nat ha to ka don e kum kata ka ju ma kan ya habat swab bat jeng iba hakabedi bat karu council ni kata ka welfare jeng te pharmacist ki ma ti menenga ong ki ba komentar ke dan kat lai spa andrei ngawan ra ru bene kum besau spa mo ngan ni kai kadau ngan ong fi nekini ki sau spa ki baboni ru ki dei ki pharmacist ki battery ha ki common establishment ki bom one update so meni halar kani ru ngi la pha komen brokoi ka tri na do DMHU do medical institution ki superintendent ki sengu bha ong yaki bikin one update but sim action ru nomor ba kalong mandatory ba ki haban update because you cannot give your service let him update katu la long katu ka license jong phim la kumba kanu license mo nya kali ru la phim la so ban nya haban update kum ju henry ya kani ru ngila le man council terus sekebai pada nakawi kasus pat balai kini kita kisah spa kadai kidon ba nadu mensua kibri kila dei bangim ngimpat la kila don ru kipla yap kong council kampala menta kadang sort out nata kadau ngila pha de meneng ong bro khaj ki paper ru ba rekim respon hi de menta ngi mentang ngathai tang nek sitting ngin yo kan ru mentang ngin ai nomar tu ngila ong bangin sim action ngila ban remove ru yaki
Di mentangin ai kelasan bat ngindup sapa yang kita di media ki ban le ikini tang hakan existing. Di ikan niru mentah hakajok kapor ka adit kawan adit ikan ka office mi bat ya drugs. Tuni udit mentah ula tu ateli ki query ni ula res ikan ka penjo ikan ni bang ba. Dia mentangi la reply with full document. Di nantayu ngalak assure that party by the next meeting ngin some drastic action ikini last chance jadi kim return then we will remove everywhere di kata kalong ka we kita tang banglak let mamut ban jubab eskuno Tao kami lihat yang ngatrik la don hijing shai mong tu nama kapor kelayak dia tengah kuat ban kamlang penstet te kan ni kajing keren kajing ngaskuan poi be shapi ba John Meneh pelapan pau ke baru na pleng jungi ni sokiai kata kamat mau ke bolong ba duna plat ki baidon bentah kan ya kamu ki drug inspectors ha ka jela ka bahe ka jongi ba ki districts ki bahe ka jongi ka bandon tang away drug inspector ka long ke ek bam hak ka juk un ta te ka bam sula ayu ka nyamar ba ban ong ban le inspection malik kan ratang si sina bunga semua kampat biang ngan kata ngidang don kam shoot te kanungan jing syaki drug inspectors pidon in total mentah ka jela kat kum mentah ka position ko bagidan mentah ka long khandai ngut ki drug inspector te one senior inspector ten re ngidan ki vacancy ki ba ngi khampat fill up jing lai tali nang ta pada ngidan saki post assistant drug controller nang ta pada senior drug inspector assistant drug controller deputy drug controller ki long kita mo te ka long khat ar bro khat ki asolong long 36 post kim dan bre mo te lang ta pada ngi ka bay day bat kani ka babatai ba mane mo phangkini ki bagi experience person mo kate ka long ba komni ken manta ngina ngimju aisho ke experience ngimju shim menchwa ki shim experience certificate some doctors will certify that he's experienced person ndai manta kam long sho manta kam unu experienced person bakwa ban play dukan ko wholesale khamtam ngim kran ya kiwe retail te long registered pharmacist ndai wholesale unu bakwa ban long experienced person jong ko wholesale ko banikong udai bandan ya ka kerteng ke jong hapok ka staff list ka bangi la submit hakpor bamaki ki submit ya ka application nak bantaban play wholesale ki aingi pani ki list of staff tingin check ki list of staff udan em hakato tingin pay tat ki report jong ki man baki phage drug inspector ka ba ar par kalong ba menta utu kana ka to wholesale sukhen ko ban plain ota ko ban ban plih dala dia no sukhen mo ko ban long experience no ka we ka dukan ti utu wholesale barem ben sha ude ban I experience certificate you but andau lo yo ek experience certificate ni conduct exam ki ni conduct ek exam jengki te hadin me conduct exam jengki de ki pass kata ke exam ni conduct te komot he is eligible to run that one under restricted premises so kalong banga batai ne kong ong ki experience person mo te menta ngim asyo restricted premises namar balai ba ni suthu ba kamlang ka badan undon kam syo na bon quick state legim judan kata ki RP ro kila yin menta tang ni state jongi hibang dan di RP kata ngim ju asyo menta but ni ai experience certificate menta ni ai RP license menta ro tang ya kitu ki dukan ki badan continue ti badan continue sikhen menta utu bri utra ju ko dukan uyapno lani upang umla asyo ban tre to marbelai kat pok RP license ubatrai bo bapai ja ka dukan bapai ja ka sales untuk ber udai hi udai banlong be uturai udai de kenu ki yu tila menta sukhen udan nong yarap tu itu nong yarap ngim consider tila da menta sukhen nong yarap udai khon la ne menta mo ka khon la da ki yarap yu tila hadin pa tu bat uturai yap no la ne ja ka jing sistem komni komtai ki don ki ans circumstances ki balong ba umla shu ban yu ti hata kar kom kumbut mentau ko ban transfer no ya kato ka license hakar teng jung khon tingin la kumno ngi simpan ta application ni conduct exam le ro tangi conduct exam to khon la do pass ni la do pass ni ma sho ndri ki ba pan la ki ba ong mentang in transfer ko ke jaka kitu ngim ju consider sho nang ta pada ban ong ba ong ala trade ko business train ong ni em katar ngim consider tingi hab ban page ka constitution tara menta bon si ka arping la pendo dia kata gawai dia menta pada kumbapi om manage pangki shortage of manpower mo menta ngikwa ngidon ka central government ka kwa ingi ka ong ka strengthening of drugs control dia mana ke niru kila pa ka scheme nang ta ka strengthening of drugs control dia
kat kum commercial car committee ki kwa ya kata ka strengthening of drugs control kat kum ka commercial car committee ka committee platform aslam ba kata ka ai recommendations ba in every 200 sale premises there should be one inspector mo te hoi hang ni te ngidan ka district ka bangim dan hadu kata 200 mo ko menta bak maral ni southwest ka sales kim dan kata ndre ke behe de ki east hills te ka east hills la kala bon kum jos pa ko kum no lai ngot songot inspector dan kam yiban ayu namar bakala kham he te ndre ke kata ka benta te ni haban pensngo seksos kar se bakan mo kan ayu kita tambalong menta bat ya ka menta kat kum ka service ruli kalong ta ngidan khat angut ki drug inspector as khat angut ki drug inspector ngi bandan dai ngidan tak khandai ngut tingi dan Kay ka papalong ki bakim la ban thep ikin ki briwang dikin ki post ki balai. kal beningkong kalong ba ngila percang mentah kadang ya ji kadang percang ke proses ke barang yu te kalong kum ni ba men hagani balomut ban pha se government kadon katok ki roster system mo te ki pani ko roster system te mentah kadang ya kata te na ta kadau ka simpor hak ta hendrai ngila keli ngila follow up hi mangim dei mangim follow up ndai ka proposal ke balai dan men chwa tang ba long ha kata ka jing follow up jongi ki ong bangidan kami kita ki roster kini kitai te ka kum jing demands go government te ngi haban pha te ngi bal ong IP menai bangidan under directorate ki haban forward ya kata bar khoi na directorate kam dei wan forward nangi kaleng jongi imla barakli communicate chaka ayu mo te kata ka dei ka ayu ka jing ka ba ayu te menta singin dang follow up biang hi bakin penkloy na kita roster system nanta bakin yo fill up namar ba kasem jing bahangi menta hadu menta kasem jing banamar mengidan ko audit query ru menta ke ba ukwer nak audit ki kwa ban kidan kari ka dan ka wai ka project ka jengki ke baki on performance of drugs controller te menta ki wan changi ki pani ki details babon ba te menta ki pani ki details babon nangi te ngi duna drug inspector te menta ngila ong ki bangi duna ki manpower te menta bon ki details ki bangi hab ai action NSQ kini kita ki babon NSQ not of standard quality ki dawai ki bulan ka low standard quality ma substandard ki ong mo te kita harus ngi haban compile ki babon kini ki barokhat te na ta daw ngi duna manpower te menta audit usngu thu e kani one khana sangi ong bangi kwa ban highlights e kani in the ayu kaya in the audit query ke audit query jungki te kani ko audit kamdei tang namanta ko jongi state ke bong whole of India te menta kin sa highlights kini ke baro khoi tengin sapet kin ke ba Hopefully mo ni la la ban tentiu ka jing don juki drug inspectors ke kong la da pi ai ngamut ban pendap ba ong ma te aga ju kapor nga thaingan ya thu nga song thai ar hajar ar phuai ngadi licensing but controlling authority jang me helya kirup sewan gini kolik tengah. Dia ngansiong according to framework jangka drug and cosmetic. Dan ini profession jangka. Ka klaim ong ba kani ka drug control kan attach kata ka DHS lani ka directorate. Directly answerable to the government, mean health department. Ni ka practice ka bagian ni different thing pan. Dia kata ngila ya fight long back and mensuali drug control licensing doktor DHS, we fight tooth to nail. Anafi, how? Ar hajar khat real. Mislead. We don't recognize according to the law of the parliament. I fight heavily nganafi. Ngala kita ngan suya thuam dah. I have only two options. I have all court ruling throughout country. La ngan ya thu so many things so many stare. Nobody had. Tiếng đang adon tang one option at that time. Artillery option. Kumnungan le nomor as serban. One option. Ngala banyai dak court. To demand justice. That the government has not done justice to our service. Number two. Ngakwa ban try by testing ha assembly. Te kamu da arajar kan rio. And during hakanika budget session. Ngalik konsol iba jaminu mutha. He happy. He raised the question, this issue. Henry ba kata ka jongi kalong lead gimla bani discuss hapo assembly. Dan sekondang kanwan pada benai winter September kan rio dengan the same thing apa ba titos. Italy mi ansar hakata kapor honorable kendia wa hex iwan ikong
Ikong Roshan. Oh, kong Roshan. Iwan mai isong tangkat no. Did it nang tangi light luat ni jengket merau jong kini di access. Then install this power licensing and authority yangi. Kita ki fight process. Ikan ni ka fight. Ngadon during that time. Kumno bangan pen long independent ikan control. Then ngam yo kat bayo elat le ngayo link bat central government. Kadon ke scheme kanis cengking ba ong ibak jon. Mentah ko ngan yo fi play meno kadok office. Ngi yo solid building 8 gross from central direct. Now kila song ki kemla ban occupy kadon ar floor very huge hang tai pasar hills. Mentah kila shift harai asnem ar pusan nem iwan integrate ikong amperit. Hang te po pas. Very beautiful modern DHS. Kata ka CVO anaka Sarkar India. Direct from the Ministry of Health. Kita ki bangah kuat bakin long independent according to the scheme of the act. Mentah kini setangkat no hidup siya. They have to fight financial independent. Mentah stock up with DHS. Mentang la penyo tang beling pimla le isu. Ti kalong baki ka kani ka independence. Ki pentek strong administrative have to go through this. It's not required under the law. Barokat under the drug and cosmetic. They should answer directly with comment. Nang ta kadup sedili so many problem with the drug function. Eng wa kwa bentip kata mo. That means minta pila don administrative independence. Kamde administrative. Empat yo kengkong. Ngadang tengah building. Ikwa administrative. Tani yang big fight. Blessing. But lada fi kun ya kani ka administrative independence and financial independence kan. Kani ka kalong katkum kian. Kanya katkum kian and is it against that? According to the provision of drug and cosmetic. Okay, kadon kata you can. That kata what I can do. Ikwa banlong answerable Kani kali banlong by administratively kan. Mar kamde badan provision juga arba pide banlong DDO. Kamde badan provision rupa pide banlong kumtaken. Mereka kadon ke provision hapo ka balong ba pi licensing and controlling authority. Then to be the drugs controller. Kadon ke provision hapo ka qualification ke ayu. Mereka kata ka banong ban per DDO dan ni banlong kata ka food and drug administration ke kata financial institution kali DDO mo. Then rela da pikwa pa dia kata banlong ba administrative seper long bakan long directly but communicate with government kung balong ki food and safety begitu gidan ka pro ayu ka to pat ngihapan ya ngihapan go through the government king happen ya you can ngihap don ke proposal ngihap there's so many steps ngihapan ko kan kitur kan hap ya different department for approval and all mo Tamo mo nga suwa benrap halar kata ka benta namar ba hoy kat ba kajing kadang ya kisnem ka pharmacists they are increase in numbers. Ngisngo tanat ngila yo ala kajong separate building henry ngihap ya po jong ka DHS. Tang ko we kalong ba kani ka drug licensing office ka debit tang nakabanta ban pet ya dawai and then back and check whether there's pharmacist or not and then how to provide license and all. Te ngakwa ban benia pada hangni nomor nakaling jong sabah inspector habide baki indoor pada nomor ba hapsim simply ban le analysis mo ba hapsya ka laboratory whether kani ka company ba supply dawai hapo government hospital ki long valid am lane kildi ni am kita kat kum ka company ki bahan am lin lang nomor ba ngi ba lang ba ka office hapo lang ba ka jing office of inspector ngi ba ki la don ru ki manufacture kina manufacturing kila dan ki bala suspend ban supply dawai sini mo kum ketu ba kabadon hadili ketu ka notex yu ngala kalat ya kasteng ngamda bakla kan mau ba tena na kaling do kasi kila le kata ka babatam te hato ladam dan pharmacist hapo indoor hapo PC lani ki health sector ngisim action am kum basim action ladam dan pharmacist haki retail dah ki wholesale alis di bandan bayu pharmacist nama kumno ula ban pentelun ni gitu ki dawai mo te kata ka de ka bar te ka balai ka long ba oi ngisngu thu ngisem ha ka jinge nomor ba kani ki ka nopo directorate kilabon di ki branch kimla ban fokus hali hajing sha ki ban fokus bhai kani ka jungi mar we are the main ingredients te henry kumno bangin light nya kata ba kan light bon kam ke DHS at least la kumno ai no la ka jong ka commissionerate kan
khanang ba leng ka hapo gajala ka jungi ngila ban set up no ek industries namar kat hadu menta there was no manufacturing license has been given de hapo gajala ka jungi there is no manufacturing kamut gajala jungi padan ka wei ka tang ka wei ka pharmaceutical industry su Oi. Kadon tang ka ba supply dai la ka doi. jong hai lemba ta kadon tang ka supply andre la dai ai la ka jong ka commissioner pada ka wei ka dei ka jing ya nong ka dei ka yo kami azam ka ba ar ki crude drugs nomor ba ki crude drugs ha ka jala ka jungi ki ban sna da wai ki bubun ba then re kat hadu menta ki wei ki hilly area ki dan ki bala ki biang ki crude drugs ki build up kum hasikim ki bun ba ki pharmaceutical industries Aku awan kali kini piru bahasa Inggeris namar pa kilami kini kijing song kia kan. Kilong ba kipat ba kemnukin itu te ba uto ba ai dawai udai sha pharmacist qualified pharmacist. Habang syubuk mengamenta ngali syim dawai na pa pharmacy. Ngara itu ya ko to ka you maka prescription na doktor mga yo arsna menshwa baka ngapang ngali IAP ko to dawai. Tada day u pharmacist u balong qualified to obviously lagi tu ban upay kadang biang ne ban ai kini dawai. Lani pin pa biang nga ban late pan da ka prescription ba thamai. Hindi ki don menta bang la yo sngo kini ki jing ujor mo ki don ki brio ngan shu ong hangi ki kat tu kat ni mo ki mangi su thu ba jalam lai jongi ki bun ba ki nong ki bai long kirni how drugs. Ki lech ki pharmacy ki don pre ki don ni ka prescription ki don ki bam don ki prescription ki shilai thiet bai kum tu ki syringe ki dawai ki narcotics ki shilai thiet ki don hero ki pharmacies ki ba ai ki te the philap kum ki ta tu phi kum ki senjam ka phishim man pin so thu te ki pai ba ma ka nir ka benta ka jong phiru ban ong ki pai ba pe the philai shim dawai pin hab ban kam man le kini ki benta no ma ki pun ba ki jing sung tho bakla ka jing bu jum kha jong pai ba ha bauli thi dawai da tip tik na mo pili tu ba shong dawai ki nang mut be tu la dan jing tip bai te kum lu ki pai ba kin sung tho kin tip ba ma phi de qualified pharmacist kata ka dik jing kli was hotanat ba ki pai ba ki sup ba ban tip tamba bun ting ki pai baru ki test pad ha ka jo kapur ki jaitu ban batai gitu ke Jepang jong ki le ban leit bang sho doktor ki kwa bang da to ka prescription ki dan ki nongpang ki ba hok sisa ki ba kwa bandi bang tu dawai ba ki dan ki ba shu kwa ban pendong kam bakla tu dawai te lada de real pharmacist pada masen pet ya ka prescription shubu lada ka de menta kasi lane menen namar hajing long breu ko menen ba menta ka differentiate kan kala bandon ma bon teng usa jangai usa jan mo te habide be kita ngi aibe and then pharmacist real pharmacist u aibe plus nang ta namar kum ki syringe kum ba ong primo kum ki syringe sang ta kini ki bahap ki schedule H1 ngi maintain ka register ki te habang ngi maintain ka register ngi tip u ngi hab tip te u doktor u ba prescribe anta u desinong na but udai ke Jepang ayo ta kita ngi haban maintain register tang ba kabas ngusik ba kena ke jala ke sungi ngim dalian ngim yalan ngim iri ki babun ha ki RP license ki dan ki wholesale namal ba ki wholesale ki baron hi de pharmacist yakini ki RP license kim ayo schedule H and H1 Wan rei kini ki experience kembala batai baki kwa ban ron bi tang business da ka boboram ka tu ka association ka bamen ha kene tu ka MHA ne ka tu mo baki ki hang tu mostly kim dei ki pharmacist jadi kita ki bab syuran ke business maybe they are proprietor kitu bo ong pi ki khot ka tu ka nationwide shutdown itu ban shutdown te maki tang ba Kenya ya ka business lo jong ki ai bet te hot nakling jong ka inspector wings kila check kita tama mudur kin mapi kat kum ka service rule ka sanction post ha ka inspector wings ka don bet tang khan rengut te kat the whole state khan rengut la se ken te ndai ladangi improve de lang dangi upgrade no ya kene ka inspector wings ha kata ka benta pengila ban ai more manpower kata ka dei ka ba khmat ka bangin ngila ban penduk pendam kini kijing ki ba ni ki pa ba ki syam lengba kini ki bom dei pharmacist Din hama bakapor klaya ngin ha ban pinkot no ikani ka jeng jong inde ikani jeng kren ka jongi dia kwa ban pinkot ikani deka closing remark na iweni na plan jong pi ni kwa ban ya kren hang ni halor ka solution ke ka bangin le ban kabaning kong ban pinsting lani ban ho ban pinsting ya kam pinkot na kwa ban yun ma kani ka dei ba ki pa ba kin tip aku jawab na isa ken habai dei ba ki no ke action hinchim ha ki habai dei ba ki pharmacist ki bomda ladamdan pharmacist haki
government Pharmacy. hospital. 4 haki private hospital. Lamar mentah lembaga tu MSSDS bukan ki ai jihikai kata ki short term course ku pharmacist Oh, assistant. itai part ngak aban keli. Oh. Oh, mati orang itu ke training ke arbenai deh gitu. Arbenai lai benai. Lai benai katu ka. Ti kumnu kita kila ban kalong unfair kan ya ki pharmacist ki bala pendep ki saus nem sans nem. Ti kumnu kita kila un poilah kejo kerdan. Kalau company ba kini ki bapas assistant pharmacist mo piang pi assistant pharmacist training. ban kini ki banai ki blade pun ba ki wan ban register kim tip ki bapli mo nre bangi pet itung yong em kini kim be phimla ban register ki te menta mon ki hospital ru ki dan bet ya kita ki license mo ki haban it is mandatory that kalong balun kam ba bar ki private hospital ba ki de bandan ki pharmacist but ngim sha tong way pharmacist ro ki de bandan langut ki pharmacist the mod 8 hours per pharmacist kamot 24 kalong 3 into 8 mo te menta kalong nangi ni haban dan ngilet pan yu mo telada ja kitu ki pharmacist kim dan ban dispense ki medicines lada ki toy kata jing shimshuti ki jing kita ya la ka jong dai kita ki de bandan per ki bre ki ban ayu lada kim don gitu ki pharmacist ki badai namar balai ha por bangi I license ki ka don kata ka ki ong ka undertaking ki baki haban sign undertaking 2 ka baki undertake ki ong banga ngan trei as a full timer mo then ta proprietor ong I shall employ him as a full timer ya pharmacist te kat ki dei ban bat ya kata ba ki dei ban trei hang kato full timer te lada kim ayungi I ki explanation call lada kim respond lada ki I can explanation call lada ngilong satisfied okay lada ngilong satisfied ngin pan show ki ngin I show cause kum tak hap yai procedure wise te lada kim ayu te ngin hap suspend ya license mdei bagin suspend you to pharmacist ngimla bam don bor ban suspend to pharmacist ngin suspend ya license maybe 1 week and maybe kakat pakai day ken te khanang bau to pharmacist unlong ayu bau de ban don be to tukan Kani kadi both government but private. Government is actually ha government kim don kam license. Kim don kam license apo government ya ka kamang ki ong ka bang ong manai ki retail license mo kim ju don kam. Ha government ki don bet ki ni ki kanamar kala de government institution ki don bet ya ka ta ki pharmacist ki employed. Ki sanction post ki jong ki. Ki sanction post jong ki bade benar bagi pharmacist to. Tenrei ban ong ya kata ka license te kim don kam license. The pharmacist udai bandong registered pharmacist taba umdai bandong ba long udai Long registered directly employed by the government the kan. government gitu kan amar Ti kato kani kade kadi tang exemption namentaki private hospitals. kato bang omane pa kade namta ki private hospital ken long ni private hospital ki bandon ki pharmacist ken te kato pati ki don kam ya ka license ken te kata kade ke baki tenre abang apet te do bon ki hospital ki don hi ki pharmacist jong ki 24 hours Kini ki government hospitals pare ki beran hakaleng saudang juga jela ke jongi. Borok ki districts kan. Ki main mo ki civil hospital tong ko tura Shillong. Kini ki pharmacist ki download kini ki download tang balong kata kan ke jing sanction kam ngim tip kan no ki sanction post namar ngim long ngim tuklar kata mo na kaleng ka dross control ngim la ban tuklar kata mo kato kadai mostly ke from that part kadai ka part jong ki association beri ben tip ba kadai ban biang kan kata mo ndai na kaleng jong ngim la ban tuklar kata balai ba ka phim sang ayu mo kitu ki ya la ka jong kalenti ki la don kam ayu ki ka association mar ka association gron ke jong ki kadai ka wei mo Ketua all meglai government kadon ko me pharmacist. ka association kitu ki haban pet lang pet ba kinum long overload ken ki staff ro kim dei ban long overload mo ki Kadai kata gawi ka jing kalong ba shortage of manpower ite kat bangi lech ke chuno kan. Kata kadang ko an poish kani ka bentamo. Ki iki senjang ko bangi don kam ban shim men petik na ba kani ka tna trikam dei ka balong ka kong santam kan. Ka boy ni kitna ka balong kong santam. Ikan kam ben petik na ba ka jing don jugi brio ka biang. Baka numlong ka jingkit ka jong pi kanum khiathan phila ban penle jingmut ya ki kam ki jong pi ban penya dia ka benta ka jong pi baku mene phila batai baka ka district kum ka East Coast Hills ka badan pala nyau spa teli ki pharmacies ban ong tang away drug inspectors ka bamla long ni kata ban pentik na ba ki districts ki ba he kum ka ni ki di bandon te saw san ngut ye kum tu ban penya ban khmi penya ti kum ki ai tharai ki sinjam ki ba phi na ka the drug control society phin shim la ni phi la ban shim hadin habut ba phin jok tien cha ka sarkar ban ong ba pet kini ki benta bangi don kam ba ngi bangi la bangi de ngi don kam ban le ban bahal ni ban upgrade ya taka service ka jongi ki pai ba kan ko blai shim ku ban to ha ko ap nai ko blai mo no ba pla pan wan ngi program ni te kalong kum tai
namar balai ba ka ke senjam ke bangila ban le mentangi kat kum ke jing pek ke jongi ngi i ba shisha ngi duna sha kita ke manpower ngi don kam ban pentulun ya ka kam ban implement ya kita ki bangi don kam ban pek ke ba ka bha ka mer jing pai ba ro kan don nak bentak jing ai dawai ne kan bentak ban bagi nyo e kata ka jing sumar ba biang kin yo e kata advice counseling ke ba biang ne ki pharmacist ti ka baning kong kolong ba ngi hab ban ai kata proposal syo government ken ban hab bi song ki hab follow up ki pe ba kalong kat ni kini gidan kam kata tingin hab ban remind ki man kapor namar le si mo ngimtip le se na government kan ong baduna pisar ngimtip kata tingim la ban ong ten ring kala kata pe kan dei tang ka proposal na kalyang ka jongi tingin haban propose pe bengi dan manpower komta namar balai bah control control ngiduna se ka manpower not only for the technical part even from the clerical part ru ngiduna ngidon tang armut ki staff mo clerical staff ngimdan DO ngimdan even the long kapta kan even the driver and all has to be deputed from the driver to come happy ni kwa ban pin klan ken ke jongi ka government of India ka kwa ngi ban ai ya kata ka ko strengthen ndai la mentang iduna man power namar balai ka duty ki jongi ru ki drug inspector ka de ngin sim sample kata ka is very most important not only for that you sampling ke bangi haban pha test ki sample kita ki dawai ki long ki biang na kim biang kata ka parameters ka bagi test ka don em ka junduna hang no namar kat kum ka menta bangi pej i ba bon ba ki samples ka bangi test ki long not of standard quality maybe in the solution maybe in different parameters mo tingi don kam ban chemic samples teknik samples ru ngi don arjat ki sample ki wai survey ka wai ka legal sample rak survey ka bangi sim kum to ngi ai ka bam gim dada long not of standard quality ngim la ban de chakot ndek la da menta pat la ngi sim legal sample tela ngi sim legal sample ngi hab yat ka procedure jong ka drugs and cosmetic act ngi hab ban yat ka section 23 ka bangi sim sample ngi pha syapo lab ban test laki long not of standard quality then ngi go investigate it then if it is required then we go to the court kan lada kadon kam chim administratively la ne ban go legally ban chim te kata ka dege tena ta daw ngi don kam ban client inspector ban batai kita ki ban present ki kata ki proposal ke jongi knang ba kala ban long ngi ba ngin kin sngo thu ka so ka mar ngim present ki ka chem jing ya ngi cái đây cái ta long bakan tri kanya pe ya nanti kanya kam ti hot tinga kwan phai sha iba sim le mo men ne phla pen pawe ka we na ki mat ka balong kong san bha mo kata ka de ba hakani ka jing long jing man jong ka rukom di dawai bat ai dawai ken kata ka pharmaceutical ecosystem haka jalla ka jongi kadon ka jing song khia ba le se kani ka la kalalong kata ka commercial business om shu kata ka benta ban chakri yo pai ba kan ba ngin pentik na ba kanum poi uta uput ba ki pai ba jeng kin sha shim kabu ki sim jam ki ba pi don kam ban shim ha kan ka benta to ka bede ba kata ka benta ka sngu ba leng ba jong kani ka khobor jong im ta si ba ki pai ba kin dup tip kham ba ka baneng kong hi kalong ba ka jing ai daw na po ka department ba dunaman pawa te dibenti kan na kaya ka daw dunaman pawa ki pharmacist sa po ka state ni Lampun kemengilai ke la sngo mene ki registered pharmacist ki don hadu khat phra hadu khat khnai spa tam te lada kita baru ki kene ke department ka tre bha kaya bet kat kum ka jing don kam jong ki jing don ki pharmacist ha ki health sector na trai kanum ja bahaban bu ya kita ki retail haki dukan lane haki shnong nomor ba ka jela ka jing don kam ka jongi kalong bet bangin ai kita ka jing sakri dah ka bangi ai ya kita ka jing sumar bangi ai ru ya dawai telada ka jing don jong ki pharmacist hapo ki health sector haki PHC CHC lanta ki hospital district hospital lanta ki sub center kadai kawe ka lat ka ba upaj ba un khamsuk namar ba bun menta ki jaka nong kondong beli ban hap ai ta ki RP license ru kadai na kadau ba kam trek kam bha kita ki health sector ki budan hati jang nong kondong telada kata ke jing trekam ke jong ki jaka ajeng sumar nong kondong pada ka fail wat ban sim dawai ru bun bom dan te men se ki na kaliang jong ka
nakaling jong ki inspector wings pada ailat kenya kata ban ayu dawai te kaba ar pada kalong havide ba kita kumno ba ka bale ka duna man po nomor ba kat kum ka jing terekam haga jalan ka jongi kalong slow bat ka feel hama babon kilang lajin dala ka babiang kanum feel lane ka terekam wood ngatrai kitu ki bopu ki post ki baladon ki basong thait lanta ki don ki bahaban ai bantung ya kinung ya ki tu ki pharmacist hapo ki health sector kan kloi ngatrai ki jing sakri ki jing ai jing sakri ki chungi ya ki pai baru kan kloi Nashwa ban kali kani kani ka RTI copy ka ba yo apa file menjum snam de kani araja arkusan hoi Hakani ka kat kong ka mana ka poi dang bat ikong ampri ni ka health and family welfare. Hakani ka jingkali ka jubab ka bai ai ba the total number of sanctioned posts of pharmacists for each CHC, PHC and health centers mo. CHC ngidan life waitali. Te nakabanta life waitali life kundatali sanction post. Nakabanta shispa khatsantali PHCs ngidon sanction post ran shispa ar pulai ngut. But nakabanta south spa life nyo pulai tali ki health sub centers. Sanction post ka dek away each mo te ngakwa ban kali hang ni bahaba ki ong sanction post hatoi kini ki sanction post ki don pare ki bri ki batrai hang ni ne phi ka kat kum ka jing don ka jong ki hoi nomor ka jing kali ka long by sanction kat kum ka jing don jong pharmacist te haba kla don ka sanction means lada don ki bala song that but don ru ki bala la kim treshu ang tulan ni ki kadon ka vacancy kanya kitu ke yu bong ka sarkar ka pala ban thep henry kat kum ka jingwat ka jungi pade long kontrak ka korkom trekam kan long kamlong ta ka babiang lada ka long ka babiang kamut ba kat kum lada phingi pet bhai ka jingwat RTI ka jungi dai ki ong bangi duna ki post ki dan stang kita ki vacancy henry kat ba ka jing ka sanction post pade o kat ba ka jing don jong pharmacist pade ka dong ta kalong duna ba telong kamlong tali te kani ke jinglong bomlong tali gede kumut bah kim trekam bah kai rela da ki trekam bah kumut kita ke jing kita ki vacant post ru kin yadbet nang ta kita ki post ki ba haban fulfill kat kum ka IP standard ki yadbet nomor ba ka jing hi ka ba kraw ladangi pai sa ka ba kalong bet ba ka government kam fulfill ya ki jingdon kam jong katkum ki rule and regulation katkum ka jingdon kam jong kitu ki health sector lada ka pen trekam be katkum ka jingdon kam jong health sector ngatrai kan kam bahasibun bar kalawan lamro sa ka jing yadbe guarantee bangin da jin bangin ya haban yemi surok ngim don kam shu bangin ya keren media dan ya ban kerto selai kata ka jing bombyang ha kani ka background ko chungi henry leng ba ka jing bombyang ha kani ka background chungi nak ta ka daw ngi haban mi ngi haban wat kilat kelinti ngi haban pin bun kamro government na ka bengi file RTI ngi haban bun kamro iki nom tre ha ka government la jika bakin tre ki we ki kam ki haban wat ta ki research ki jong ki bakin ai pen jawab ingi ki RTI dia ka plus nang ta men ha kani ngidang ya ya kendu ya health minister mo i long instinct bhai kene banta na ka jawab nang leng jong iru nang kong yong ba dunaman pawa ngong dunaman pawa kumno ngim don kam te Henry kini ki post ki badon phim thong phi ong ba dunaman pawa kumno hajing inshallah da phi thong kini ki post badon ngim jin dalawan kumne te Henry ha ba phim thong te ngi haban sing wan te kala da phi ong ba kam dunaman pawa kata kadai tang excuse ka ba phi you are talking with the wrong person Henry if you are talking with the right person who was there in front of you bakini di job seeker ya kata kadai kelenti ka di benang kan kano ka lenti kada maybe kadon ka financial implications plus nang ta yong ba ka mdon pisa temdon pisa banle iki wino gwi kam kidon pisa ya kani ka bahatam ki ong ba kam don pisa pi ka jing yo nong jong ka state lada ki concentrate kani kam de ka bakal mentangim don udawai man la ubreu nadu ba ki dang don hakpo jong ka kmi da baburam ki don kam udawai hadu nda show ndala klaro don kam te udawai ai da ka objection mo mde tanga tar ba ngi crunch pang ki dawai ki ba ya day bha ken long ba ki ka ko kya ju ki pa ba mde ken sting kan ka benta mde ban ken sting yala da ki long ma kan ngan pen khnang ba kan nomor pi ong ban pen kut na mo kan ka jingya tai ka jungi kalong mai kumni ken lada ka government ka
dan sisa kata ke mensiam bakin syakri apa ba go first, this is the first priority. Bakin syak ai kata ke jing syakri apa ba but ke generate ke generate ya ka income suteh ke celah ke jungi lada menta pet ki ai ki shna kita hoi ki tourism ka biang ki ai kalau ai kam ai jam ki breu plus ta ke jingyo ya ka jelar ka don henre lada ki phai syakane ka lada ki phai khmat bha syakane ka benta kane ka benta ka jungi pada kalong ba benta jong doi be direct kalong ba kidai ban sim serius ba kane ke benta kade kalat ke ban penyo nong ye ke sarkar ke benkong ke baar ke penyo nong ye ki khun samla ki ba don kam ki ba khun kam jam te plus nang ta ki samla ki ba yi jengai ki ba la bun ma menta ki let ya kane ka kus te lada utu samla men hakni ki kindat senam ki banwan kin sabun hai pharmacist te lada ka jela ka don la ka jong ka pharmaceutical industries kata ka we kala de kalat ai kam ai jam om tangingi Henry yo master of microbiology kila ban yo kam hagani ka benta plus nang ta amde tang ta no du ki driver ki lab ki grade 4 everything lada don la ka jong ka pharmaceutical industries te Henry ban poi hadu uta uput pada ni don kam ban ka government leng baki officer ke badan hapo jong kane ka benta ki di ban trace tam nang ta ki di ban shim kata ke jing ki kli ba ni rung ha kane ka benta bangin syakri yo pat ba met ban mesim te ki ngin yat rangkat ken bat kini bat mangi ki por nomor ba ha ka farmasi ba department hiam ni don di farmasi sudah ubayo kamru di farmasi me di farmasi mangarang farmasi dah bangi de lang na kajuk background ngidi ban perkhat lang ke jing yo nong jong ki ban sawan ro ki farmasi dan nomor bag ngi fai de kene amde na le na ka banta jong ka jing yo nong personal jong no re jong handring le na ka banta ka jing yo nong jong ka jela bar ka jing bento jong ki ban sawan te ka basuk ka halas khanang ba ngin don ya kata ka ya kata ka stability ba kan yat be kene nanti ni nakaleng jong ka sud government ka de ban aino la ka jong ka commissioner commissioner kanang bala da kemla ban ai hadu ka directorate re ai yang ni commissioner kanang ba kita ki jing ki kam ke jam ki bang hadu menta ki bom yat be nanti long ken yat be nanti no ka Jadi cuma ban berikut ngakwa ban snap dah closing remark jeng iba mo jeng iba swear ba ngis ngutho ba kumbai ba simlim tani ong ba kajing don jeng ikun samla gi bli puli ya kani kalan kala bun baik ba hakini ki snam gi wan le ki dang bun ki khna samla ki ban don ha kani ka benta hendela dami kum kini ki jing buna kapin do men sim no yoki ti kum ki la jing kershan ni te ki support system ki ba om tang na kaliang ka sarkar hendrai na kaliang ka council ka medical ka Meghalaya pharmacy council ka la ban ai ban khmi benya ya ka bha ka miat jongki pharmacist ki jongi pat kham tam ban pentikna bai ba lada ki pas hakani ka lan lada ki wan rung hakani ka kam long kakak miki kan don te long kamde ki long wasteful kan dikata ban chupleno ya kata jing puli ka jongki kan dan rambha tangan jupa kuno ting asno man dan box buan ba bentang kini ki pharmacy association ki la tip lain asau di belong NGO de kemudian kam hakane ka porang asno menta pharmacy sutrai hakano ula bandai drug control ula bandai council lani kini ki association ba pepra kadon kam teamwork we can do jointly we can pressure the government to do the needful Andai hidup menda kampat dan kata. Di menda nga request iki prolog. Let us join hand together. We will do it. Di kata gue. Bat swab apin ngan part kalau dia. Kumnungi function yang kini council. Kong pin la bantip hadok no. Ngat kum presiden jong kini Meghalaya Pharmacy Council. I work without a single pay salary. Just imagine that. I'm working without a single rupees. Right? What to do? I have to work. Ngani ofi menta at least ngalek sisian arsian lokum numno likim don ki ban clear up igini ki kamjong ka council. Kataru up to bear from my own pocket. Haddo kata
Ngalak ron ya kan ke council ngan yang fi mensua presiden uday Dr. Ditan ibapli idang don service ru hari ila don in don good health rai ila tho ngada initially do kendai pun reu ngadai vice president dengan council te i tho senga ba imla supan i tho da kasi thi se ka council ngi dok song meeting ba phi ham ban chim charge na ya kan post president nadu dah tarai kadai arhajar nyau kong hadu mendangabat ya kene kapus without a single piece takoi ti hadu kan no kajik kan hadu kan no suk imagine tingaling la kwa ba kane ka komen kan stat kan wan conduct no kane ka election khanang ba lai la pichat ngan ong fi we don't draw a single grant from the government I tell you. Not a single piece till date right from the inception. Ray still ngi haban le kele ko. Ray ngaling la men. What I haban kit ikan kele ko. Ta koi. Kui pat swaban ai kane mene tak la ai swam kata ka bang recently ka bala launch kata ka course family program hak kari India. Who are hajar fra fast bat ngakwa ban keren kan ni bakadon kam kini ki ba pas pham di ya kini ki ba pas pham di kadai 6 years course kamut hadin baki pas ka 12 science ki have undergo 6 years 5 years kalong katuhi ka ai po class 1 years internship direct in the big hospital at least ngi haban kini kin susun ki bakon nek ngi affiliate direct but ki hospital minimum 300 bed so during this where they will go around the ward directly with the physician and in different ward minimum capacity jong hospital kadi bandai 300 bed minimum ngile amta te kani kal revolutionize menta this so many thing happens national government race dia lay hopeless nothing zero kum kini ki ai haddo menta kum banga ai ma try ki la pas kini ya qualification jong ki ong doctor in pharmacy itu i thot doctor bai hang no ro ti kafiat jong kini pa ki kamut ki youngest member jong kani kam pharmacy profession nge ti menta kani ka rule do tip mat menda kala don ka taka direction ne kasal komen ba any hospital in the country la da fi have accommodate ya kini ki family bakin long ki team work direct but precision gidon kata ka baki hot ka specialize technique field ki hot special professional te ki dai ki direct interface ha physician but patient everything dan kita ti kumi kan ye kila yawan kendu bat council dan kene ke grup umenta imat lo kumnum no bila don kumba prapungut ai pasikan kos gibrio jongi hang ne melia ti kila wan tingila perkhat nyelek kumnu ban move comment have utilize namar have use utilize ikini gibrio kumut you get maximum benefit from healthcare service so many role he will play there namar specially trained ni gibrio tin menta ngimut ban kan ikmu menru namenta jongki dimenta di ngalap ha ya kiru beginang prepare ka mentak dangin move di maybe it's very lucky it is history menta negotiate but ka pharmacy council of India ba something to banle kata di on principle they kila agree ba menta ubnai June itself ngin conduct for the first time in Northeast kata bingkot ke executive committee jongka pharmacy council of India kan mi sibun gay but ngandup sa I engagement with the comment so meeting namar ngin la deru nganong kong ni song ni ngong fi we don't have that much knowledge so many thing banai hani kin son gini so many thing will change right long kidang bu kata ka pharmacy council ka don members from different state and union territories at least ka streng jong kata ka don around 90 finally kat pharmacy ka pinjoi kidon category how but nikui ki dan ki jong category tela de kani kawan
Te kamun in handle bat kini ki kalik jongi na pharmacy council nang ta da kata ka AKA ru kini ki family association inyele nang tangin combine mat kini so menting kamut ni have ban impose all hospital that you have to utilize the service of this family program. Ti bat lada kile emta kamut government of India ru kiyo full recognition katu bikile grading na kamaran iu kong to pidon haka A+ kumno kata ti major hospital in India already they did it. Di mentang the same thing ru ngin pin implement. Te kamut nilai minimum sun fautally keepers will be created hakini hospital. Te kum kini ki utilize tang final cream gidon ka pharma go vigilance. Haba kini ru ki day bandon. They are nomor ba so many thing mendangan su ong fi menengi kerani ki doktor. Anfi sekin pharmacy the rule even there are so many prescription errors. Buat kadar rate ke mengalayoi menta even in US is very high medical prescription error. Only pharmacists can with the doctor because they should be update. What is the latest thing is there. Long kini ide kisin jam ke ba ngila ban shim ban menta kamut kum kita kisin jam nak yang jengi bat kawai menenga ong bang we will join bat ki kolik jonga nak kalian profession pidon nak ju lane pidon service no ngam kibun gini seno re lade ngi join 100 so menting ngin yo ai ka outcome we can convene comment. Yes, but ngala ban tries in any comment if I have the solid stand I will work on behalf na for public. We are for public. But ngan ong fi life judge when I'm service nga blas saya no ka tu ka commissioner ka iru nga mihap yeng siong lu nga ong sukin menda kandan pressure nga ong bet in ong nga because I'm servant you don't obey me wrong command violate the rule then I challenge yes my duty. You appointed me, you ordered 3, I have to obey you. But at the same time, I have to obey the honorable act passed by honorable parliament to save Indian people. So we can do to that extent and nobody can shake on earth. We can do if we join hand together. We can do it so much. Within short time. Okay. Please, Yeah. Thank you so much ba. Namar katu ka jing kren kala ayu ba man takla jalan hande. Shawan fin kut kalong ba pi ngiem hakane ka pertai hakane ka society ka ba menta kalong ba pi hababun ki benta la kalong habangi penmi kino ki order but la haba ki shim ya kano senjam long nakaleng ka jong ka office ka jong kum ki badan hakane ka background kalong ba pendon kam hok kai la kalong hakino ki benta plus nang ta lada ki don kino ki benta bala batha na jorong na shim sting ya ki henry consult shabat ki perlok from ses shawan pentrekam mer ki don bun ma ki order ki ba penmi mo la kalong hakino haki retail la kilo hospital anta la kilo haki wholesale ki babun ma kum kadok sa ba penmi ba de bandon be pharmacist haki retail de bandon be long de bandon pharmacist haki jaka ajing dawai ba de be pharmacist long shim ya kata kesenjam dak ajing trelang te ban solve kita ki problem amdi ba ong ba buneng teng men hakatu ki penmi ko order ba dan ada kita ki CCTV kamera hato la consult am bar ki perlu pharmacist ba kata ka order ba penmi no DC kalong ne am bangin pentrekam longkum kita ki benta ngi hap hihi ban siam gajing trelang namar pangi ladang dan kata gajing trelang kan ban pentelun ban ngimra ya kata gajing kwa kejungi namar ba katnang mi gising ki pharmacist kedang pun ki bala kham senior ki kwa hi ban ki bakaran kham sejrong namar kalat ka pli bat ka deiru ka banta bangi kham hap ki ka karan kham selor telada ngim ya trelang ngimdan kata ka mensim ban ki perkhat ya ban sawan bat na ka ba gajing bha jong ka ba menta bat ka ban sawan kalong leno kanya kata gajing singu khan ke jongi bangila don service ndaya ka kam padeng ngim ya tre bha tenga karpat la kalong ha kanu department ru kumki sakri jongga government ni ban sakri hok ya ba ni ban pelet jengmut hangta amde ba ong ba bun sin mo beli ki bun ha kini ki jingye ki saja nomor ba ladang ile no baret ki ong ngim don bor lech ki bor bahalor ten ladang ile ki bor ki bahalor une baret besong office ong beli fimuan lang panangi
Beli pi la le chutu bor balor beli pi miat lang banangi tela dang ye lang banaki ki ongim don bor lang le bahalor ru ki ong ba beli pi wanangi te ya cakap bakin slam to ko ordar lor kala ong ba tule an ong tam ta yong kini ta kadon ke partiality ru hang ta yo kini ki lang ba jung mi jung ki pen bon kamingi hendrai trei yak ta kam bala batha pi bat ka kam ka bade ka banta jung pi bat trei kan em ko mo pen pa mo ki bon ki jing to ko tekam hang ni hang tai mo but kadon ru ka jing kat pa dan ni ka jing snow lagi panelist ki jongi ba ka jing don jong ki brio ki baya day benta ba don ha ka ni ka kam ka don kam ban nang pen ken tiu shu namar ku mangong mene ka ni ka tenat terikam ka bakong san pa nama ka day shpang ki dawai ka jing ai ki dawai la dangi bakla pan ai dawai kala ban yalam wat sha ka jing maru ti ngangit bagi parlo ki jongi ki la yo ya ki to ki sembo perkhat ki jing pen shai ki babon ki ba bon ha ki tengkum ki riu pa ngim da pele jing mot khna ngim da pele jing mot mo henrai habangi don kum ki ni jing ya ther bedeng yo ki jing pen shai ke e kat na terikam ko ba pe ye kum ki ni ki ja ki ni ka benta manu badai hok ban ai dawai ki lat yo kam yo jam ki bana kan ni kan lan ki mangi su thu ba kan ni ka de ko en ki sin jam la ban ta ki sam la ki jangi buat kam yo jam rela da ki mi pade kum ki ni ki jing tu na ha ka liang ka bor jong sarkar ka pen do men sim no ki kon sam la ki jangi bar kum bala pen paru ba ka don kam ya ka jing ya tre lang jong baro ki shna tre kam ha kan ni ka penta ki don kam men tre lang nang ban pen bor ya ka sarkar ba kan le nak benta kini ki jing dawa ki bami na kini ki pharmacist haga jalla ka jongi ti pai ba nganget ba ka tu ka jing ya thir menta si ka long ka bala ai jing sha ya phi baro but sashi sien kwa ban ai ku blay biang ya iba John Warjri iba long i drug inspector jong ka East Coast Hills District nang ta ya iba MS John Seemly iba long registered pharmacist but kumjo ru nak benta iba swear iba David Stone swear iba long president in charge jong ka Meghalaya Pharmacy Council ki bala long lakloy ban yawan hakanika rinsan ki ban yarap ban penshai pa ba halor kan ka benta ki mat ki ba bon na pleng jong ki bang imtep henry lang ba kan ka jinga thir ngi la yo ki jing shai ti khublei shubon e ya ka jing shim beta ka jong pi pan ikmilen ti ba ki pa ba ru ki kin yo e ki jing shai but kin nang ni shakmat kin da long ki ba adakar ba ki ba husiar mo ti parlok ka tu ngila poish ka ba kut jong kan ka episode ke jangi mata ganti te tak hang indai kendu biar pi kawe pat kapor ngadi ban ganti mauri nak bentau for front media kublek po jong pi baro